Blei. Hey! Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por. Ngi sngewkmen kein ba ngi la ïoh ban poi ha kane ka main stage. Ngi ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi kiba la dep. Naduh ka sngi U Blei haduh hynnin ka sngi, ngi ainguh ba ngi la ïoh ban pynlong hangtei hapoh Dara. Ngi sngewkmen shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Trai. Ngi ïohi ïa ki kambah ki jong U Blei. Ngi ïohi ruh shibun ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Lyngba ka ktien ba ki shakri jong U Blei ki la dep ban sam, ngi ïohi ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa kiba bun bah ki mynsiem kordor kein. Bad ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingbha ka jingsynei ka jong u. Shisha haba ngi peit ïa ka mariang, i kumban duh mynsiem. Hynrei ainguh ïa U Blei pat kam shym la lah ban ktah ha kane ka khyllipmat. Amen. Ba kata ka dei ngi i ba ka dei ka burom ka jong U Blei, ka bor ka jong U Blei kein ka don ha kane ka jaka. Bad ngi sngewkmen shisha ïa kata ka jingleh kam phylla ka jong U Blei kaba ngi ïohi da la ka jong ki khmat. Bad ha kane ka por ngi sngewnguh kein ïa kaban poi noh ha kane ka main stage. Bad da shisha ngi kwah ban ai ka burom sha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kane ka por to ngin ai ïa ka jingthap kti kaba jam sha U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei jong ngi U Jisu Khrist kein, ïa ka jingbha ka jingsynei ka jingïaineh ka jong u kein. Kumba u ong ba ngan ym ïehnoh noh, ngan ym lyndet noh, shisha u kham shym la ïehnoh ïa ngi bad u kham shym lyndet noh. Bad da u i, u da pynpaw bad u da pyni ïa ka burom ka jong u. Bad ngi ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka por ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi kein ha kane ka por sha kane ka Healing Festival ka jong une u snem 2025, bad ka la dei ka Healing Festival kaba 22. Bad ngim shym la lah kein ban mutdur ba ngi la poi haduh une u number ba 22 mynta. Bad ngi ïohi na u snem sha u snem ïa ka ksangti ka jong U Blei. Mo, mynshem snem ngi don shatei sha madan, ha utu u snem ba la leit ngi don te madan, hynrei mynta pat ngi don hangne hapoh, mo, ka dei hapoh parking lot hangne. Bad nga tip ba bun na pdeng jong phi phi la ïakmen namar ba la lait na ka ktieh. Ka dei em? Mo, namar ki don ki briew ki la sngewkhuslai eh ban wan sha jingïaseng. Ki ong ka ktieh palat, hynrei ka khubor kaba bha, U Blei u tip ïa ka dohnud ka jong phi. Bad U Blei u ong ngan ym ai ktieh mynta u snem. Nga ngeit phi don hangne, ka phin lait na ka ktieh. Mo, phin lait ruh na ka ktieh jong ka pop, phin lait ruh na kata ka ktieh, mo, jong ka jinglong barim, phin lait na ka ktieh jong ka pyrthei kein. Nga ngeit ka la dei lypa ka dak, mo, na U Blei. Ba nga ngeit ha une u snem kan ym dei kajuh hi ka Healing Festival kum ki snem kiba la leit noh. Hynrei kan long kata ka Healing Festival kaba kham pher ha une u snem. Namar ha ki snem kiba la leit la dep ban ïathuh lypa ïa ki snem ki ban wan ïa ka Healing Festival da u shakri jong U Blei i Pastor Bantei. Bad ngi tip kein ba kat dang mih u snem ngi dang ïohi bad ngi dang ïohi ïa kita ki kam phylla bad ki kam khlak bad kita ki dak ki jong U Blei kein bad ki jingtrei ki jong u ki ïai long kiba thymmai. Bad ngi kwah ruh ha kane ka por ban pdiang sngewbha ïa ki paralok kiba ïeit, ïa kine ki para kiba ïeit, ïa kiba peit kein lyngba ka live ha kane ka por ba ngi pynïaid lyngba ka YouTube na ka channel jong ka Potnet. Bad ngi ainguh ïa U Blei kein ba ngi lah kein ïa ka ban pynpoi ïa kane, mo, sha kiwei kiwei ki jaka ruh. Nga tip ba bun na pdeng jong phi phi kwah eh ban wan, hynrei namar, mo, jong ka kam, namar kiba bun ki daw phim shym la lah ban wan, hynrei phi lah kein ban peit live ha kane ka por bad phi lah ban share ruh sha ki paralok ki jong phi. Bad nga ngeit lada phi don shajan, lada phi lah ban wan, ngi ïawer ïa phi. Phi lah ban wan kein ba ngin ïaleh kmen lang ha kane ka jaka, ba ngin ïoh kein ïa ka ban pyndon burom lang ïa U Trai ha kane ka jaka. Bad nga ngeit ha kane ka sngi, naduh mynta ka sngi haduh ka sngi U Blei ba ka jingïaseng kaba khatduh, ngin ngeit ngin nang ïohi ba ngin nang ïohi ïa kata ka jingleh ka jong U Trai kaba long progressive, kaba nang kiew, kaba nang kiew. Ba nga ngeit kan ym shu kut, kan ym shu kut noh tang kumto. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ban pule na ka ktien jong U Blei na ka Gospel jong u Markos. Ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26 ter ter ka ong: Uta u mynsiem bymkhuid te da kaba ring kyrthat ïa u bad da kaba pyrta da ka ktien bajam, u la mih noh na u. Baroh te ki la sngew kyndit katba ïakylli hi paralok, ki da ong: Kaei kane? Ka jinghikai ba thymmai! Da ka bor u hukum, wat kat ki mynsiem bymkhuid ruh ki la kohnguh ïa u. Te shen shen ruh ka jingbna shaphang jong u ka la phriang kylleng sawdong kata ka ri Galilea baroh. La kyndit thret da baroh. Ba la kylli kaei kane, nga ngeit ka Healing Festival mynta u snem kan long ba ki briew kin kylli kaei kane. Namar ha ka jylla ka jong ngi ngi ïohi tang kaba sniew suda. Ha ka pyrthei ngi ïohi, ha ka imlang ka sahlang kam don shuh kano kano ka jingbha. La i duh jingkyrmen haba ngi peit, haba ngi khmih. Hynrei ka don pat kane ka khubor kaba bha kein lyngba ka Potnet, U Trai Jisu u la sei ïa kane ka ministry. Bad lyngba kane ka jingshakri keiñ ngi ïohi bad ban pynbna ïa kata kaba ong kaei kane. Bad shisha keiñ nga ngeit ka jylla ka jong ngi, kane ka state Meghalaya ka jong ngi, ka ri jong ngi, ka ri baroh kawei kan khmih sha kane ka ri, sha kane ka jylla jong ngi, kan khmih keiñ sha kane ka state ka jong ngi ban ong kaei kane kaba jia hapoh ka ri Meghalaya, ha kane ka state Meghalaya. Ïaroh ïa U Trai. Bad baroh kin tip keiñ ba dei U Jisu bad ka nam jong U Jisu. Ngim don hangne ban pynsaphriang ïa ka kyrteng jong no ruh. Ngi don hangne tang ban pynsaphriang kawei ka kyrteng, ba kata ka dei ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Bad nga ngeit ïa ka kyrteng jong U Jisu kan long kaba la kyntiew. Ka jingshakri ba la sdang naduh u Sngi U Blei ba kan kut haduh kane ka Sngi U Blei kaban wan. Nga ngeit ka kyrteng jong U Jisu kan saphriang kylleng bad kylleng, bad ki bor jingdum, ki bor bymman baroh ki hap ban kynriah. Ïaroh ïa U Trai. Ngin ïeng lang ha kane ka por jaka shong ki jong ngi. Baroh ngin ïeng lang, ngin pyndon burom ïa U Trai jong ngi ha kane ka por, U Jisu Khrist, U Syiem ki syiem. U don hangne. Ngim ong ba un sa wan, ngin ym khot ruh ïa u to wan. Ngi tip ba u la don hangne. Te dei namar kata ngin pyndon burom ïa U Syiem ki syiem, U Trai ki trai ha kane ka jaka. Phi ruh phi don la ka jong ka jingkit, phi don la ka jingïaleh, phi don la ka jong ka jingïashem. Nga tip ba ym don mano mano ruh ha kane ka jaka ba ong ba ngam don ei ei ha ka jingim ka jong nga. Nga tip phi don la ka jong ka jingkit. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, la kyndit. Ba nga ngeit mynta ka miet phin kyndit. Lashai ruh phin kyndit haduh u Sngi U Blei. Ka jylla ka baroh kawei kan kyndit ïa ka jingtreiphylla ka jong U Blei. Bad ha kane ka por ngin leit lang ha ka jingduwai. Ngin pynbna ïa ka burom ka jong U Trai. Ngin pynbna ïa ka jingjop ka jong U Jisu. Ngin ïa risa ha kane ka por bad ngin ïa leh burom keiñ ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist bad kum ki khun kiba ïeit ki jong U Trai, kum u paidlang jong U Trai ha kane ka por. Ngin leit lang ban pyrta da kawei ka sur kaba jam. Ngin ïa kang sha U Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngin leit lang ha ka jingduwai keiñ ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por ngi ïoh ban ainguh ïa me sa shisien ko Trai ha kane ka khyllipmat. Ngi ainguh ko Trai ha kane ka por ba ngi ïoh ban wan ha khmat ka jong me ha kane ka por ko Trai, kumba ngi long kumne mynta ko Trai. Namar dei ka jingïada ka jong me, dei ka sangti Blei ka jong me, dei ka jingkyrkhu ka jong me, dei ka jingïeit ka jong me, dei ka jingpynlong ka jong me ko Trai Jisu. Ngi ainguh ko Trai namar ïa ka sangti Blei ka jong me bad ïa ka ktien ba me pyndep ïa ka jingkular ka jong me ko Trai. Ha la ka sngi ngi ïohi ïa kata ko Trai. Ngi ainguh ko Trai ka jingpynlong ka jong me. Ngi ainguh ko Trai ba me ai ïa ngi kat kane ka jingkhawai ko Trai Jisu. Ngi ainguh ko Trai. Hooid ka pyrthei ka don la ka jong ka jingkhawai, hynrei ka dap da ka jingsngewsih suda hadien. Hynrei Trai ha kane ka jingkhawai ko Trai ba me la pynlong ko Trai, lyngba kane ka Healing Festival 2025 kaba dei kaba 22 ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai Jisu bad ngi tip Trai kiei kiei kiba khyllah, kiei kiei kiba thymmai, kiei kiei ko Trai ba me men leh ko Trai ba kan long kaba kan lyngngoh, ba kan wanrah ka jingkyndit ha kiba bun ko Trai Jisu me. Bad ngi tip ko Trai kan don ka jingkylla, kan don ka jingthaw thymmai, kan don ka jingpynbha, kan don ka jingpynbeit, kan don ka jingkyntiew, kan don ko Trai ka jingplie ka jingkhang ko Trai. Bad ngin ïohi ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Namar ngi thrang dik dik ïa me, ngi sliang ïa me ko Trai Jisu. Kum ha ka kam apostol, haba ki la shong ba ki duwai, Trai la theh noh buk ïa U Mynsiem Bakhuid. Haba ki la lynñiar ki la kang, la pyndap ïa kata ka kamra da U Mynsiem Bakhuid ba ki la kren ïa ka ktien jong me da ka jingshlur. Ha kane ka jaka ngi don ko Trai, ngi don hangne ko Trai ba ngi kang sha me kum u paidlang jong me ko Trai. Ngi lynñiar ko Trai bad ngi khot sha me ko Pa, ba ngi ong ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi donkam ïa U Mynsiem jong me ko Trai. To theh noh buk ïa U Mynsiem jong me. Ngin ïohi ïa ka jingtrei jong me ko Trai Jisu me ko Pa. Ngin ïohi ba ïa ka nam jong me la lah ban kyntiew ko Trai Jisu. Ngin ïohi ba ka jylla ka jong ngi ba la tip da kiwei kiwei pat ki kyrteng, yn ym tip shuh kumta, hynrei yn tip ba ka dei ka jylla kaba ngeit ha U Jisu Khrist. Ba yn tip noh keiñ ba kane ka jylla ka jong ngi ba ka dei ka jylla kata kaba mane ïa U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, U Blei uba im bad U Blei uba shisha, U Jisu Khrist keiñ. Bad nga ngeit kan long ka jingkyndit ko Trai ha baroh ko Trai ka ri baroh kawei. Bad ka khmat ko Trai baroh kan long sha kane ka jylla namar jong kane ka Healing Festival, namar ko Trai ba la pynlong ha kane ka jaka. Kan don ko Trai kiei kiei ko Trai kaba ym pat ju jia mano mano. Ba ngi pynbna ko Trai ka burom ka jong me. Ngi pynbna ko Trai ka mon ka jong me ko Trai Jisu ba ka long ba la pyndep. Trai Jisu me shimti. Naduh mynta ka sngi haduh kaba da kut noh ko Trai jong ka Healing Festival, ngi tip ko Trai ba me men leh ïa kiei kiei ko Trai Jisu. Ym na ka bynta ka burom jong u briew, hynrei na bynta ka burom ka jong me ko Trai Jisu. Na bynta ka kyrteng ka jong me Trai, to pyndep ïa kiei ba me thmu. Ha ka kyrteng jong Jisu ngi duwai. Amen, amen, amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga ngeit baroh ngi don hangne da ka mynsiem ka jingkmen. Nga sngewthuh phi lah ban wan da ka jingsngewsih ruh. Kam pher, sa peit sa shiphang. Haba man i ba ïaroh ïa U Trai kan dap tang ka jingkmen suda. Ïaroh ïa U Trai. Mar jingsngewsih hangne ym shah rung, la thoh hangtei no entry. Mo, ym shah, jingsngewsih no entry. Mo, kaei kaei jong ka pyrthei no entry. Hangne ka don tang kaei kaei ka jong U Blei. Nga ngeit ha kane ka por ngin ïoh ban leh kmen lang bad ha kane ka por nga aiti noh sha ka praise worship team ba kan ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh jingmane. Bad kumjuh ruh ngi ïawer ïa phi kiba peit live ruh, phi lah kein ïa ka ban mane lem ïa U Trai ha kato ka jaka ba phi don. Nga ngeit ka presence ka jong U Trai kan dap ha kato ka ïing ka jong phi, lada kano ka jaka ba phi don. Bad ngin ïoh kein ban shakri lang ïa U Trai. Bad ha kane ka por nga aiti noh sha ka praise worship team kein. baroh kyrdan lang mynta ngin ong lang. Da lei lei ngin pynjah, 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 da lei lei ngin pynjah. Kynthei ne kmen baroh kynhoi ngin ong. Baroh phi bnong ngin ong. Kynhoi ïaroh ngin ong. Sa shisien to. Ruh sdang, hui sa shisien pyrta. Wai lang baroh to. Ki nongshop suda. Ha kawei. Sa shisien. Hui sa shisien pyrta. Shisha ngin ong. Katno ka kmen ban ïalong biang hangne mynta. Bad ki nongshop suda. Ha kawei ka sur. Ngin ong lang, ngin ong lang, ngin ong lang. Baroh ngin shim bynta. Kano kaei ba la jia. Kum ka sngi ngin ïa lang. Kum ka. Ngin ïa pyrta sa shisien. Ngin ïa mas. Ka dang sawa ka pyrta ïa baroh. Nangne Trai ngi kynhoi ngi. Bai lang u Trai baroh ngi. Baroh ngi nong jing jop, jing jop Trai ngi ai Trai ngi sa ngi ban pynbna. Bai lang u Trai ngi. Baroh kynhoi ngi. Jing jop. Hato dang lah ban pynkhyllem. Ong lang baroh. Hato dang lah ban pynkhyllem. Ka sur ba jam jong phi pynong. Nongshop baroh ba don hangne. Ïa u Soitan da lei lei da lei lei ngin ym pyndem baroh. Hato dang lah ban pynkhyllem. Hato dang lah ban pynkhyllem. Hato dang lah ban pynkhyllem. Ka kjat ka mon sa khmat ka tem lang baroh pyrta lang ban dih. Da lei lei ngin pyndem. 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 Katba dang la ki nongshop ki kynhoi ki. Bai lang u Trai ki. Trai ngi ngin rwai. Jing jop u la. Sa shisien baroh kynhoi ngin ong. Haleluya ngi. Trai ngi ngin rwai. Jing jop u la. Jing jop u la. Jing jop u la. Ngi rwai ki kti baroh ngi ong lang. Jing jop u la. Jing jop u la. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ngi sngew lypa ïa ka jingtyrkhia jong U Trai mynta sdang. Amen. Shisha nongshop bor suda ba ïeng hangne sa ka. Phi sngew ïa kata ka bor jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ki ar sngi, ki ar miet. Ngi sngew ïa ka burom jong U Blei ba ngin ïohi shisha. Ba ngi sngew mynta ka jingpynshlur mynnin ka kham dkut ka bteng mynta hangne jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Healing Festival kaba 22. Ïaroh ïa U Trai, ngin ai ka jingkti kham jam kham jam jong U Trai. Ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ïa ka jingïeit ka jong U. Ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. Ngim lah sha kan ainguh ïa ka kyrteng jong U. U Soitan u thmu kaba sniew. Hynrei U Trai pynkylla ïa kata sha ka jingbha ba ngin ïoh ban leh kmen beit sa shisien ha kane ka jaka baroh sa shisien ngin ong lang. Da lei lei phin pyndem. Da lei lei ngin pyndem. Come, let's go. Da lei lei ngin pyndem. Nga kwah baroh leh lang kumne kyrdan ki kjat ba rwai lang ngi. Da lei lei ngin pyndem. Da lei lei ngin pyndem. Da lei lei ngin pyndem. Wai, ai, ai, hoi, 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 baroh. Haleluya. jingeh ki jingïaleh. Ha kane ka sngi nga ong ïa phi, ngin ym mih kumjuh. Ngin ym mih kumjuh. Kata kaei kaei kaba wan ban khia ïa ngi, kata baroh ngi ïeh ha ki kjat ki jong u ha kane ka sngi. Kita baroh ngi buh ha ka kjat ka jong ngi, ong Trai kam dei ka jong nga, ka dei ka jong me. Ngin aiti lut ha kane ka sngi. Kata dei ka jingmane ka jong ngi. Kata dei ka jingaiti lut ka jong ngi. Kata dei ka jingkohnguh ka jong ngi ïa kaei kaba u ong mano, khun aiti lut sha nga. Khun aiti lut sha nga ha kane ka sngi. Wan, ngi wan ha kane ka jaka ban mane ïa u, ngi wan ha ka festival. Ka jingleh kmen ïa kaei kaba u Jisu u don ban leh ha ka jingim ka jong ngi. Ai shisha ba u Trai un trei ha ka jingim ka jong phi ha kane ka sngi. Nga guarantee ba phin ym mih kumjuh lada phi aiti lut ïa ka jingim ka jong phi sha u Jisu. Phin ym mih kumjuh. Phin ym mih kumjuh. Kita ki jingeh, ki jingpang, ki jingïaleh baroh, phi la aiti lut sha u Jisu. Kita kim dei shuh ki jong phi. Ki la dei ki jong u, kim dei shuh ki jong phi. jingïaseh ka jong me Trai kaba pynjot ïa ki lyngkor baroh. Ngi ainguh Trai namar ka jingpynkhiah ka jong me Trai kaba don ha kane ka jaka. Ngi ainguh Trai namar kaei kaei kaba me leh Trai. Ngi ainguh Jisu ïa ka kam kaba me trei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh Trai namar ki kam ba kiba me leh Trai. Ha ka jingdon ka jong me Trai ngi tip ba ka don ka jinglaitluid. Ha ka jingdon ka jong me Trai ngi tip ba ka don ka jingpyllait. Ha ka jingdon ka jong me Trai ngi tip ba me don. Bad ngi la hun Trai ha ka jingdon ka jong me. Ngi la hun Trai tang ba me don ha kane ka jaka. Ba me trei, ba me khih Jisu. Ngi buh ïa u Trai kane ka por ba dang sah baroh ka sangti ka jong me. Shimti ma me Jisu, shimti ma me Trai. Shimti ma me Jisu, shimti ma me Trai. Kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai ngi pan ngi ainguh ruh ïa kine baroh. Amen. Ki paidlang ki jong u Trai, kin ong lai sien ïaroh ïa u Trai. Ngin ai ka jingthapthie kaba jam sha u Jisu kane ka por, namar u dei hok shisha ban ïoh ïa ka jingïaroh ka jong ngi, u dei hok shisha ban ïoh ïa ka jingmane ka jong ngi. Phi lah ban shong ïa ka jaka shong ka jong phi. Ïaroh ïa u Trai. Ïa ainguh ïa U Blei kane ha kane ka por. Ngi sngewnguh shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei kane hapdeng ka jong ngi. Katba ngi ai kata ka jingkñia, ka jingïaroh sha u, ka jingmane. Nga ngeit ka long ka jingïohi kane ha khmat ka khet ka jong u. U diang hun ka Kpa jong ngi ba ha bneng haba ngi ai naduh ka dohnud ka jong ngi. Ngi mane ïa u Trai lyngba ki jingrwai. Ngi mane ïa u Trai lyngba ka jingim ka jong ngi. Ngi mane ïa u Trai da kiba bun kiei kiei ba ngi lah ban ong kata ka jinglong jingim ka jong ngi hi. Baroh kawei ngi mane ïa u Trai. Bad ha kane ka por sa shisien ngi kwah ban pdiang sngewbha ïa phi baroh. Ïa kiba ki dang wan nadien. Ngi kwah ban pdiang sngewbha ïa phi ba sa shisien ha ka kyrteng jong Jisu Khrist kein. Ngi ai pdiang sngewbha ruh ha kane ka por ïa kito kiba peit live ruh. Ngi ainguh ba ki views ki dang kiew, ki dang kiew. Ngi sngewnguh shisha ïa ka por jong phi pynlait ba phi peit kein ïa kine, ha kane ka jingshakri ha kane ka por kein kan long ka jingkyrkhu kein na bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Bad ka ktien ka jong U Blei, haba ngi phai ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ba U Blei ba ngi shakri u dei uta U Blei kein uba ai. Dei U Blei uba ai jingim, dei ma u ba ai ïa kane ka mynsiem ha ine i dewbyrtha. Dei U Blei kein uba ai ïa kane ka pyrthei ïa ngi. Ki jingthaw ki jong u kiba itynnad katne katne. Haba ngi khmih sha kine ki jingthaw ba U Blei u la thaw, ka mynsiem ka lung bad ka shu wan beit tang ka mynsiem kaba ngi shu ong ba ainguh ïa me A Blei ba me la thaw ïa kane ka pyrthei kaba itynnad katne katne. Hooid, dei u briew ba pynjot, dei u briew ba pynsniew noh, ba pynkylla dur noh, hynrei U Blei haba u thaw, u la thaw itynnad, u la thaw janai kein. Bad haba ngi phai ka ktien jong U Blei ngi i kawei ka jinglong ka jong U Blei ba U Blei uba ai. Ngim shym la ïohi ïa kata ka jinglong ka jong u, ïa kaba u un long u briew U Blei uba khapnap. Hynrei haba ngi kang, haba ngi duwai, u ai. Haba ngi donkam jingsuk, ngi ïoh jingsuk. Haba ngi donkam ïa kata ka jingkmen, ngi ïoh ïa ka jingkmen. Ngi donkam ïa ka jingpyllait, u ai ka jingpyllait. Ngi ïohi haba ngi donkam ïa ka jingkyrkhu, haba ngi duwai sha u Kpa, ngi ong ko Pa to kyrkhu, U Trai u kyrkhu. Dang kine ki sngi kiba la leit, nga ïakynduh iwei i longkmie ba i wan phah duwai hangtei hapoh dara. I dang ong ïa kata, i ong ym don pisa shuh, wat tang ban bam ruh ym don khaw. I ong ban wan healing festival ruh ym don pisa. I ong nga la duwai sha U Blei, bad U Blei u la ai, i ong hato ka miet la ïoh ïa ka bam. Ïaroh ïa U Trai. Kata ka U Blei ba ngi shakri, U Blei uba pynpaw ïa ka kam ba, namar u dei U Blei uba ai. Te mynta ha kane ka por kum ki khun ki jong U Blei, ngin don lang ïa kane ka mynsiem ïa ka ban ai. Namar haba U Blei u ai ïa ngi kane ka jingim, kam dei na bynta jong ngi, kane ka jingim ka long na bynta kiwei. Na bynta U Blei ngin im nyngkong shuwa, bad nangta dei ba ngin long jingkyrkhu ruh ïa kiwei. Dei ma kata ha kane ka por, kane ka khyllipmat, ngin ïoh kein ïa ka ban lum ïa ki jingai ki jong ngi. Ngi ruh ha kane ka por ngin ai da ka dohnud kaba kylluid, ym da kaba pynbor. Ym don ba pynbor ïano ha kane ka jaka, ym don ba pynbor ïa phi mano mano ruh. Ym don mano mano ruh ban ong ïa phi ba pynap da ka suloi ha khlieh jong phi. Ai. Em. Hynrei ba phi ai ha kane ka por, ai da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa U Blei. Bad da kata ka mynsiem ban ainguh ïa U Trai, ong Trai, haba nga wanlam kane ka jingainguh, nga wanlam namar na dei namar me la kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Dei namar me A Trai ba me la leh ki kam ba ka jingim jong nga. Nga don ka mynsiem jingsngewnguh, te dei namar kata Trai ha kane ka por nga bet sha ka kam jong me, namar nga kwah ba kiwei ruh kin ïoh mad lang ïa kaei ba nga nga ïoh mad ha ka jingim ka jong nga. Te dei kata ha kane ka por nga kyrpad ïa ki ushers ba kin long kiba la ready ha kane ka khyllipmat bad nga khot ruh i Kong Bina. In ïoh ban duwai ban kyrkhu ban pynkyntang ïa une u symbai shuwa ba ngin bet. Khnang ba ka hima ka jong U Blei kan dang ïoh ban pynïar shuh shuh ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka hima ka jong U Blei. Nga khot ne ka por i Kong Bina. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Salm kaba 95 ka dkhot ba 6 ka ong, ale to ngin ïa mane bad dem ngon. To ngin ïa dem khohsiew ha khmat U Trai U Nongthaw jong ngi. Naba u long U Blei jong ngi bad ngi long ki briew ka jaka phlang jong u bad ki langbrot ka kti jong u. Ha kane ka sngi, a ban da phin sngap ïa ka ktien jong u, wat pyneh ïa la ka dohnud kumba ha kata ka jingïaleh, kumba ha ka sngi ka jingpynshoi ha ri khlaw. Mynba ki kpa jong phi ki la pynshoi ïa nga, ki la tynjuh ïa nga bad ki la ïohi ïa ka jingïaleh jong nga. Jin 40 snem nga la sngewsih ïa kata ka pateng bynriew bad nga la ong, u long u paidbah uba bakla ha la ka dohnud bad kim shym la ithuh ïa ka lynti jong nga. Namar kata nga la sma ïa la ka jingbitar ba kin ym ïoh leit psut sha kaba jahthait jong nga. Kane ka dei ka ktien kaba u, ka jingrwai ïaroh ne kata ka jingrwai jingmane u David u sngewthuh ïa kata. U ong ïa, ale to ngin ïa mane bad dem ngon. Ngi na ka liang ka jong ngi na ka Portnet Gospel Media Ministries ngi khot ïa phi ong ale. Ale sha kane ka madan polo, ale. Ba ngin ïoh ban mane, ba ngin ïoh dem ngon ïa U Trai, ba ngin ïoh shakri, ba ngin ïoh pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ka dei kata mo ba ki ktien ka jong U Blei ka ong ba ngin ïa dem khohsiew ha khmat U Trai U Blei jong ngi. Ba ngin pynrit, ba ngin duwai namar katba ngin nang pynrit, katta kaba ngin nang shakri, katta U Blei u nang pynkhraw ïa ngi. Te dei ta ïa phi ki bym lah ban wan sha kane ka madan, phi lah ban sngap na ka ïing ka jong phi, hynrei lada long kaba lah ïa phi kiba lah ban wan, wan experience ïa da lade, wan ban mad ïa da lade ïa ka presence ka jong U Blei ha kane ka madan. Ba ki briew kiba pang ki ïoh khiah, ba ki briew kiba bat ka bor jong ka jingdum kaba teh kaba khum ïa ki, ki ïoh ïa ka jingpyllait. Ba ngi ainguh ïa U Blei ba U Trai u don ha kane ka jaka, phi la ïohi ïa ka jingphla jong itu i bah. Ba U Jisu u don ha kane ka jaka, ki angel jong u ki don ha kane ka jaka ban leh ïa ki kam ba na ka bynta jong phi. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi khot sngewbha ïa phi, ale wan sha kane ka jaka ba ngin ïa mane bad ngin dem ngon, ba ngin dem khohsiew ha khmat U Trai U Blei jong ngi. Namar ngi long kiei, namar ma u u long uta U Blei jong ngi, ba ngi ngi long kita ki langbrot, ki briew ka jaka phlang jong u bad kita ki langbrot ha kata ka kti ka jong u. Te dei ta U Trai u dei U Blei, dei ma u ba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh, ïa ka jingmane, dei ma u ba dei ban ïoh ïa kata mo ka burom baroh. Ba dei ta ngi burom ïa U Trai, ngi kyrkhu ïa U Blei, ngi shakri ïa u kane ka jaka. Bad ka ktien ka jong U Blei ka khot ka ong kumne, ba lada ngi ngi dei shisha kita ki briew ka jaka phlang ka jong u, lada ngi dei shisha kita ki briew, ka dei ngi ban mane, ban ithuh ïa u bad ïa ka ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong u. Ktien jong U Blei ka ong, a kane ka sngi ba phin da sngap ïa ka ktien ka jong u. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat long kita ki briew kiba leh kyllut mo, sngap shahshkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kaei kaba U Blei u kren em, ka dei beit na bynta ka jingbha ka jong phi. Ïa kaei ba U Blei u kren em, ka dei beit na bynta ka jingkyrkhu ka jong phi. Shahshkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki don kita ki briew ïa kaba la pynkynmaw hangne ha ka por ba ki dang ïaid ha kata ka lynti mo. 40 snem ha kata ka lynti ha ka ri khlaw, ki la leh pyrshah ïa U Blei, kim ju sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki la leh pyrshah ïa U Blei, ki la ïaid ha la ka jong ka lynti. Ba dei ta ka jingbitar mo, ki la pynbitar shisha ïa U Blei, ba U Blei u da smai. U ong ba kine ki briew kin ym ïoh rung kein sha kata ka ri jong ka jingkular, sha kata ka ri jong ka jingjahthait. Te dei ta em ka long lehnohei ïa ki, ki ïaid 40 snem ki khlem poi sha ei ruh. Tang namar ba ki khlem sngap, tang namar ba ki khlem mane ban pyndem ïa lade ha ka kti ka jong U Blei, lane ban pynrit ïa lade ha khmat jong u. Ka jingbitar, ka jingsarong, ka jingleh pyrshah ka long shisha ka jingpynbitar ïa U Blei, ba ki la duh lehnohei kat ïa kata ka offer, kat ïa kata ka jingkular kaba U Blei u kular na ka bynta jong ki. Baroh kita kiba mih na ka ri Egypt ki la ïap plar hapoh kata ka ri khlaw. Ba la lait im nangta dei tang u Joshua, u Kaleb bad kata ka generation kaba thymmai, kata ka pateng kaba thymmai. Te ka dei kata nga ngeit mo ngin ïa mane U Trai. Khot sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng sa shisien, wan. Lada phim lah ban wan kine ki sngi ruh, sa wan noh Sunday, te ka dei ka must. Ha ka sngi U Trai ka dei shisha phin wan beit. Long katba long wan sha kane ka madan, mad hi ïa ka jingkyrkhu na U Blei, u don ban pynkhiah ïa phi, u don ban leh ki kam ba na ka jingshisha, un pynthymmai beit ïa ka jingim ka jong phi. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh, ngin ïa sngap ïa kane ka program, ngin ïa sngap ïa ka jingrwai ka jingïaroh ha kane ka por kaba mynta. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Lem da dei na ma U Trai, ba ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Sa kaei ngin sngewsarong hato ka jingleh la jong ban pynhun ïa ngi. Lem da dei na ma U Trai, ba ka snam ba u la ai ban pynim ïa ngi. Phi lah ban shong ha kane ka por. Ngi ainguh ha kane ka por. Ïa kane ka presence ka jong U Blei shisha ka dap da ka jingkmen. Bad tang da ka jingkmen suda. Nga ngeit phi ïa kmen baroh. Ïaroh ïa U Trai. Kan ngut phi nga pdiang jong phi, nga kmen shisha ha kane ka sngi. Ngin ïa rai kti ka jong ngi. Ngin ïa thap kti kaba jam ha kane ka por sha U Trai. Haleluya. Ngin pyrta kham jam ha kane ka por. Da ka sur kaba jam eh. Ngin ai ka jingrisa ba ngin ong ïaroh ïa U Trai lai sien. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ha kane ka por ngin ïaid noh shakhmat ïa kane ka jingshakri. Ka don kawei ka khubor kaba bha, ka khubor ruh kaba kmen. Nga ngeit, mo, ka la pynkyndit ïa ka dohnud ka jong phi. Don aïu, mo, ba phi ong ba ka don kata ka khubor kaba bha. Bad ngi ainguh shisha ïa U Blei ba U Blei u sei kein ïa ki shakri ki jong U Blei, kaba long kein ka kum ka dohnud ka jong u hi. Ngi ainguh ïa U Blei kein ba U Trai u la sei ïa i Pastor Bantei. Pastor Bantei shisha i la long jingkyrkhu ha ka jingim jong nga shimet, ha ka ïing ka sem ka jong nga, nga ngeit ha ka jingim ka jong phi kiba bun ruh i la long ka jingkyrkhu. Bad i shah kren beiñ ruh kata hi, i shah kynnoh, i shah kynthoh ruh kumta hi. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ïa ka dohnud kaba kylluid ka jong i, ka dohnud kein kaba lah ban map, ka dohnud kaba iba shu dap ïa tang da ka jingkmen bad im ju sngew ei ei kum kita. Bad nga ïohi pat ba U Blei ba ngi shakri um dei ba U Blei ba leh shiliang. Kata ka dang don ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kren kiba bun ki kyntien kiba khlem akor. Kata ruh U Trai u dang pyndap ïa i pastor da ki sap kiba kyrpang. Te ngi ïohi ba i pastor i sam ïa ka ktien ka jong U Blei, i hikai ruh ïa ka ktien jong U Blei, i ïalap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, i ïasyllok ruh ïa ki briew, i duwai ruh ïa ki briew, i shna ruh ïa ka film, i rwai ruh, i tem ruh, bun palat ka sap. jong i Pastor Bantei ba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong i. Bad ka don ruh sa kawei ka sap ba i Pastor Bantei ba i don ba U Blei u la ai kata ban thoh kot. Bad kata kan ka dei kaba i Pastor Bantei i la pynlut ïa ka por ka jong i bad da Mynsiem jong U Blei haba la pyrsad ha i ba i la thoh ïa ka kot. Bad ha kane ka janmiet ruh kata kan ka dei ka khubor kaba bha ba yn ïoh ba ngin don lang ha kane ka jaka ba ngin ïoh ban pyllait ïa kane ka kot kan. Bad shisha hooid ngi jaituh bha ban pule ka kot. Nga tip ba bun na pdeng jong ngi ngi sngewtynnat tang ban thied hynrei ngim treh ban pule. Mo, ta ka daw ka Baibl ruh ka phyrnai beit, la 15 snem 20 snem ruh ka dang khuid beit ban ngi thait ïa ka ban pule. Hynrei nga ngeit kan ym long kumta. Ka pyrthei ka ïaid da ki reels, ka pyrthei ka ïaid da ki, ngi dang ïaid old fashion da ka Baibl beit ba ngin pyndei ban pule. Te dei kata ka pynlong i pastor ban ïaid da ka old fashion, ban ïaid lyngba ka jingthoh, ban thoh khnang ba ngi ki briew ruh ngin pule. Dei hangta ba u Apostol Paul u ong ïa u Timothi ba men minot ïa ka ban pule. Te dei ba kata ka pynlong ïa i Pastor Bantei ïa ong ba nga hap ban thoh ïa kane ka kot. Namar balei? Ban pynlong ïa ki bangeit ba kin minot ban pule. Bad ha kane ka por khlem lah pynslem shuh, nga khot ha kane ka por shakhmat ïa kine ki shakri ki jong U Blei lem bad katto katne ki rangbah, i Pastor Bantei. Ngin ai ki jingthap kti katba ki dang ïa wan. Hooid, ngin ym sangeh ïa ka ban thap ki kti, nga ngeit phin ym thait ban thap ki kti. I Pastor Bantei, i Pastor Mawlong, i Miss Rose, i Kong Sunita, i Bah Sony, kumjuh ruh ïa i Bah Aldrin. Te ngin nang ïa bteng ban thap kti na bynta jong ki katba ki dang ïa wan shakhmat ha kane ka por. Khublei shibun, phi lah ban sangeh noh. Khublei shibun ki pastors, Miss, i Kong Sunita kumjuh ruh ki rangbah ba la ïa wan lang ha kane ka por. Bad ha kane ka khyllipmat nga aiti noh sha i Pastor Mawlong ban ïoh ban shimti kein bad in leh ïa kiba donkam ha kane ka khyllipmat. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi keiñ. Hooid, ngi la ïadon ha kane ka madan naduh ka mynsngi Saitjaiñ. Ngi la ïadon jingshakri seng duwai bad jingshakri mynsngi Blei bad kumta ter ter. Hynrei ha kane ka main stage ngi sdang na kane ka janmiet. Bad ngi la ïoh ïa ka jingïaroh bad ïa ka jingmane shisha. Kaba ngi sngewthuh ba ïa ka presence ka jong U Trai, wat lada haba dang sdang ban jaw i slap malu mala, wat ta i slap i hap ban sangeh haba ka don ka presence ka jong U Trai. Amen. Bad kane dei ka por ruh kaba kmen shi ka dei eh. Namar ka dei ka sngi ruh ïa ka ban ïoh ban plie ïa kane ka kot keiñ. Bad ïa ka ban pynbna ïa kane ka kot ba phi lah ban ïoh ïa ka ban thied ha ka dor kumba ka la buh. Nga tip kan ym dei eh ka dor kaba heh, ha ka dor kaba rit, kaba lah ïa phi pat kan wanrah ïa ka nong kaba khraw. Namar ki jingthoh ha kane ka kot kin long kiei kiei kiba khraw. Shuwa ba ngin ïoh ïa kaba ngin plie ïa kane ka kot, ngi dei ban sngap khyndiat na i Pastor Bantei hi shaphang ka bynta kaba i dei, shaphang ka bynta kaba i la thoh ïa kane ka kot. Kaei kaba pynlong ïa i ba in thoh ïa kane ka kot. Bad ka phang aïu kane ka kot ka kren. Bad dei namar kata ngan khot shuwa ïa i. Bad hadien kata kum ka met ka jong U Khrist ngin ïoh lang ïa kaba ngin ïa plie keiñ ïa kane ka kot ha kane ka janmiet keiñ. Nga khot ïa i Pastor Bantei, ngin ai jingthap kti keiñ katba i dang wan keiñ. Khublei shibun Pastor Mawlong. Phi ai nga ïa ka lad ba nga lah ban kren khyndiat ban ïathuh balei ba ka pynlong ïa nga ban thoh ïa kane ka kot. Ha ka jingshisha ka la shu long urgent ba ngan thoh ïa kane ka kot namar ba nga sngew beit na ka por sha ka por katba ka dang ïaid. Nga ju ïohsngew ïa kane kawei ba haba ki briew ki wan ban phah duwai, ki ong beit, "Pastor, jia kumta, jia kumta, jia kumta ha ka ïing ka sem, ha ka jingim, kumta ter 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 ter." Ngi sngewthuh beit ba kine baroh ki dei beit ki thma ïa kaba ngi ïaleh man la ka sngi. Te dei hangta ym dei shuh tang ban shu kren nga sngew, hynrei ka la dei ïa nga ruh ka la pynkhih ïa ka mynsiem ka jong nga ban thoh ïa kane ka kot, ïa kaba phin don ha ki kti ki jong phi, ïa kaba phi ïoh ban pule, bad ïa kaba phi lah ban sngewthuh, ïa kaba phi lah ruh ban ïaleh pyrshah ïa kita ki thma bad ïa uta u nongïaleh bad ïa kita ki bor ki jong u, kiba wan ban thombor ïa ka jingim ka jong phi. Bad ka don ka khubor kaba kmen ha kane ka kot, namar la pynshong nongrim lut ïa kane ka kot na ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta nga ngeit haba phi thied ïa kane ka kot, phi ba don ha ka thma, lada phi pynleit jingmut bha, phi pule, nga ngeit, namar ba ka la don lypa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit phin ïoh beit ïa ka jingjop ha kata ki jingïaleh, ha kata ki thma kiba pher bapher kiba wan ha ka jingim ka jong phi. Te dei nga ngeit ba kam dei da ka bor briew jong nga ba nga thoh ïa kane ka kot, hynrei ka dei da ka bor ka jong U Blei. Nga ainguh, dei U Blei ba ai bor ïa nga, namar mynsngi ngam ju don por ban thoh. Nga ainguh ba U Blei u ai bor ïa nga ba ngan thoh, teng teng ha la jan, mo, ha la jan peit miet hi ruh, teng teng tang shi kynta ar kynta nga ïoh ban thiah ïa kaba nga kwah ban pyndep ïa kane ka kot na ka bynta ka jingkyrkhu ïa ka met ka jong U Khrist, ka jingkyrkhu na ka bynta ki briew ki jong U Blei. Te nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi katba phi nang pule ïa kane ka kot. Ba nga ngeit U Blei un ai bor ïa phi, un ai ïa phi ka jingsngewthuh kaba shai kdar. Haba nga thoh ïa kane ka kot ruh jingshisha ym dei ba ka la don lypa nga thoh, bad katba nga nang thoh nga dang ïoh ïa ka jingpynshai, nga dang ïoh shisha ïa kata ka jingpynsngewthuh da U Trai. Te da thoh teng teng nga ong, are shisha kumta mo, are kumne pleng, are kumta pleng. Nga sngewbang ba nga thoh ta ka daw. Shisien ba nga la shong ha ka laptop ban thoh, ym kynmaw ka thiah ruh. Namar ba ka wan kata ka jingpynshai, ka wan kata ka jingpynpaw da U Mynsiem jong U Blei, ïa kaba u ai ïa kita ki details ha kaba ïadei bad kita ki thma kiba kynja mynsiem. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa phi pule ïa kane ka kot. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Khublei shibun Pastor ïa ka jingbatai ka jong phi kaba ïadei bad kane ka kot keiñ. Bad nga ngeit kum ki nongpule, hooid, ngi ju ong ïa kane barabor, kum pastor ngi tip bha ba ka jaitbynriew jong ngi ngi dei ba kham tlot ïa ka ban pule kot. Ïa kaei ba dei ban sngap ngi kloi palat, hynrei ban pule teng teng ngi shu samthiah noh. Katno ngut ju long kumta, nga shu kwah ban i kti, phi ong tang shu pule, pastor, nga la shu samthiah. Oh, nga i ba bun nangne. Hynrei nga ngeit kane ka kot kan kyrsiew thiah ïa phi. Amen. Namar kane ka kot kan ïarap ïa phi ban pynshai ïa kaei ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Namar bun sien ba ngi ong, haba ngi, mo, ngi pule ïa ka Baibl, ngi ong ngim lah ban sngewthuh. Dei namar kata U Blei u sei ïa ki shakri ki jong u kiba lah ban wan, ban wanrah ïa ka jingsngewthuh lyngba ki jinghikai bad kumjuh ruh lyngba ka jingthoh keiñ. Bad ainguh ïa U Trai namar i Pastor Bantei. Shisha i la pynlut, kumba i la batai, ïa kata ka por ka jong i ïa ka ban peit ha ka por ka ban thiah. Hei ba ngi ki nongpule pat ngin ym samthiah, hynrei kan pynpeit mat ïa ngi hapdeng jong ka thma kaei ba ngi dei ban leh keiñ. Amen. Bad nga ngeit haba ngi pule ïa kane ka kot, ngin kynmaw ïa kane kawei. Ngi pule ïa kaei kaba i pastor i don ha ka dohnud ka jong i lyngba ka jingpynshai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Lyngba ka jong i ngi ngin ïoh ban tip pat lyngba kane ka kot keiñ kaba i la wanrah ïa kaei kaba U Trai la ai ha i lyngba kane ka jingthoh keiñ. Dei namar kata ngan da ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei kiba don hangne hapoh madan, bad kumjuh ruh ma phi kiba dang ïa peit, ba phi lah ban da wan hangne hapoh madan, phi lah ban ïoh ban thied ïa kane ka kot keiñ hangne hapoh madan ha i dor iba rit bha. Bad ha kane ka por ngan kyrpad kin wanrah ïa kane ka kot keiñ shane shakhmat, ba ki lah ban ïa sam lem bad ïa kine ki shakri ki jong U Blei kiba ïa don lang ha kane ka por, ha kane ka jaka keiñ. Bad shuwa ba ngin ïoh ïa kaba ngin leit, ïa kaba ngin ïa plie ïa kane ka kot ha kane ka janmiet keiñ, ngin ïa leit ha ka jingduwai. Bad ngin ïa duwai ba haba ngi pule ïa kane ka kot, lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan wanrah ruh ïa ngi ka jingshemphang, ïa ka jingjylliew jong ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh kane ka kot kan long kaba kyrshan bad kaba ai ïa ka jingstad bad ïa ka jingshemphang ïa kiba bun. Namar ngi tip ngi im ha kum kine ki sngi hei ba ka thma ka jur palat. Bad ngim tip kumno ba ngin ïaleh thma. Ngin ym lah ban ïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem da ka doh, ngi hap ban ïaleh ruh ïa kata da kaba kynja mynsiem keiñ. Bad dei namar kata kane ka kot kan kyrshan bad kan ai bor. Ki don ki longïing kiba ïaid kumta, ki don ha ka marmet phi ïaid kumta. Nga ngeit kane ka kot kan kyrshan shibun bad shikatdei eh ïa ngi keiñ. To ngin ïeng lang ha kane ka por mynta shuwa ba ngin plie ïa kane ka kot keiñ. Kum ki shakri ki jong U Trai, ngin ïa leit lang ïa kaba ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta keiñ. Ba kane ka kot kan da long ka jingkyrkhu, ka da ktah bad ka da wanrah ïa ka jingshai ha ka jingtip ka jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ba ngi pule ïa kane ka kot keiñ. To ngin leit lang ha kane ka por keiñ ha ka jingduwai. A Trai Jisu, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban ainguh ïa me, A Trai baieit, na ka bynta kane ka janmiet, A Trai, me ai ïa ngi ba ngi don ha kum kane ka por, A Trai baieit, ha kane ka jaka, A Trai baieit, jong ka sngi plie jong kane ka Healing Festival, A Trai baieit, ha kane ka main stage, A Trai. Ngi ainguh ïa ka presence bad ïa ka jingdon ka jong me. Bad khamtam ruh, A Trai, ba ngin ïoh ruh ban pynbna ïa kane ka kot kaba la plie keiñ, hei ba ki paidlang ki jong me kin ïoh ïa kaban pule. Nga ngeit, A Trai baieit, iwei pa iwei kiba pule ki da ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu keiñ, A Trai, lyngba kane ka kot keiñ. Kan da pynshai ïa ki, kan da ai bor ïa ki, bad lyngba ka jong ki keiñ, A Trai, kan da long ruh ïa ka jingkyrkhu ïa kiwei keiñ. Ngi ngeit bad ngi kam kynti ïa kata keiñ, A Trai baieit. Bad nga ngeit, A Trai, kawei pa kawei ka kyntien kaba la thoh da u shakri jong me ha kane ka jaka kan da wanrah ïa ka jingpynshai kaba thymmai ha kita ki nongpule keiñ. Ngi kam kynti ïa kata. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai lut sha me ha kane ka sngi, A Trai, shuwa ba ngin plie ïa kane ka kot. Bad lyngba kane ka kot men ïoh ma me ïa ka burom baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai bad ngi pyndem rit kine baroh. Amen bad amen. Nga kyrpad ïa ki para shakri jong U Trai ruh long ba lah kin wan lang shane shakhmat keiñ. Bad ngin ïa plie lang ha kajuh ka por. Ha kane ka sngi, kum u shakri jong U Trai, nga pynbna ïa kane ka kot kaba la thoh da i Pastor Bantei Mawpdah, ba ka la long kaba la plie, bad kan da long ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei ki nongpule keiñ. Nga da plie noh ïa kane ka kot ha ka kyrteng U Blei Kpa, U Blei U Khun uba U Jisu Khrist, bad U Blei U Mynsiem Bakhuid keiñ. To ngin ïa plie lang ha kane ka por kaba mynta, ngin ai jingthap kti kaba jam keiñ. Kane dei ka kot kaba la plie ha kane ka janmiet. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa iwei pa iwei ki nongpule. Da kynmaw ban da thied shuwa ban mih na kane ka jaka. Bad ma phi kiba dang peit, phi lah ban wan hangne hapoh madan ban ïoh ïa kane ka kot. Ym tang ma phi thied ïa lade, phi lah ruh ban thied ban ai sngewbha ruh ïa kiwei keiñ. Bad nga ai khublei ruh ha kane ka por ïa ba la design ïa kine ki dur jong kane ka kot keiñ baroh. Nga ai khublei ïa i Bah Dor ruh, ba U Blei u dang kyrkhu, u dang pynshait bor ïa i ruh, dang ai ka jingstad ïa ka jingshemphang. Bad nga ngeit kane ka kot kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong iwei pa iwei ki nongpule keiñ ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Amen bad amen. Khublei shibun ïa ki rangbah baroh ba don lang ha kane ka jaka. Ngan ai tip biang noh ha kane ka por keiñ sha ka praise and worship team ba kin ïalam ïa ngi ïa kawei ka jingmane biang ha kane ka por mynta. Bad hadien kata i Pastor Bantei i lah ban shimti keiñ, bad kumjuh ruh i Kong Rose ban pynkylla ïa ka ktien keiñ sha ka ktien phareng keiñ ha kane ka janmiet. Hynrei shuwa ba i Pastor Bantei in wan, nga khot biang ïa ka praise and worship team sa shisien ba kin ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh bad ïa ka jingmane. kane ka jaka shong jong ngi, ngi ban mane bad ïa U Trai kane ka sngi. Ngi ban mane bad ïa U Trai kane ka miet kaba ngi. Ha u dieng jong ka jingtim, me la shim jaka jong me, ba me ïeng ha me. Ka jaka ba pynsaja, jaka ba shisien pat kane ka por, A Blei, ïa kaba ngi ïoh ban shahshkor pat ïa ka ktien ka jong me ha kane ka jaka, A Blei. Kren ma me lyngba U Mynsiem Bakhuid, ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong me da kaba shai kdar. Trai, ngin da ïohsngew ba kan da rung ha ka dohnud ka jong ngi, ïa kaba ngin lah ban im katkum ka ktien ka jong me. Ngi pdiang ruh, Trai, ïa ka ktien ka jong me ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Ngin ai tapti bajam jong U Trai sa shisien ha ka janmiet. Khublei shibun praise and worship team. Ngin ai ki jingkhublei sa shisien na bynta jong ki. Ngin ai tapti bajam na ki worship team. Phi lah ban shong. Ha kane ka por nga ai khublei biang ïa phi sa shisien ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Once again, would like to greet you in the mighty and sweet name of our Lord Jesus Christ. Khublei shibun phi la pyllait ïa ka por ba phin wan katne ha kane ka madan. Thank you for coming here in this place and gathering amidst us. Don napdeng jong phi, phi la shong naduh mynstep ha ka seminar. We know that there are many among you who had been here right from the morning in the seminar. Phi la don ryngkat bad ngi ruh naduh ka sngi Saitjaiñ, kumba ong i pastor mynne, ngi la duwai kane ka jaka, bad haduh kane ka sngi phi ïa don lang ha kane ka jaka. Nga ai khublei, ngi ai khublei shisha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. And would like to say thank you, thank you for being here with us right from the very first day we began with the seminar, right from the past Saturday. You were here with us, beginning with the prayer. Thank you for being with us. Ïa phi naduh ni ba ka shuki ba na khmat duh duh, shaduh shatai shadien bad sha phi kita kiba ïeng shatai ruh, nga ai khublei iwei pa iwei ha ka kyrteng U Jisu. So I'd like to greet you and welcome you and thank you also for being here right from the very front row till the end, wherever you are seated. Ai khublei ïa phi ruh kiba sngaid live ha kane ka por ba mynta. We'd also like to greet you who are watching us live. Ngi ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi. We believe that God is going to bless you as well. Kane ka long ka jingpynbna ruh. So this is also an announcement for you. Bad ïa ka jingkhot sngewbha ruh. An invitation. Na ka bynta jong phi kiba sngap na ïing. For you who can hear us from home. Bad ïa phi ruh kiba don ha kane ka jaka. And you who are here. Ba lashai ka sngi ngin don biang ka jinghikai ha ka seminar ha ka por 10 baje mynstep. Tomorrow at 10 a.m. we also again have the seminar here. Bad kan don biang ka jingshakri paidbah 5:30 janmiet lashai ka sngi. And again at 5:30 in the evening we'll have the public service here. Bad ngi ngeit ba U Trai un kyrkhu lang ïa ngi lashai ka sngi ruh. And we believe God is going to bless us again tomorrow as well. Ha kane ka por mynta ngin ïa phai noh na ka ktien ka jong U Blei. So let us turn from the word of God. Na u Lukas ka lynnong ba 9, kane ka dkhot ba 57 ter ter. Luke chapter 9, verse 57 onwards. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. The word says, Te katba ki dang ïaleit ha kata ka lynti, don uwei uba la ong ha u, Ko Trai, ngan bud ïa me kat sha ba me leit. As they were going along the road, someone said to him, "I will follow you wherever you go." U Jisu te u la ong ha u, Ki myrsiang ki don ki thliew bad ki simbneng ki jaka rieh tngen, hynrei u Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. And Jesus said to him, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Katba u Jisu u dang ïaid bad kita ki synran jong u. While Jesus was walking with his disciples, Uwei u wan ban mareh bad ban ong, Jisu, Jisu, wan ban tyrwa ïa lade. A certain man came running behind Jesus, proposing himself to him. Ngan bud ïa me kat sha ba me leit. And said, "I will follow you wherever you go." Sngewbang ïa kata ka jingtyrwa ka jong u. It's a good thing that he was offering himself. Da shu sngap hi da ka shkor lane da shu peit da ka khmat briew, itynnad ïa uta u briew uba mut ban bud ïa u Jisu kat sha ba u leit. It's pleasing to see and to hear that this man is offering and saying to Jesus, "I will follow you wherever you go." U Jisu ha ka jingshisha u la dei ban kmen ban ong, Ani Bah, phi mut ban bud ïa nga, ani nga sngewkmen, ale, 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 bud ïa nga. Now, in fact, Jesus should be very happy and glad that, oh, this man is wanting to follow him wherever he goes. Hynrei haba ngi peit ïa ka jubab ka jong u Jisu. But when we look at the response that Jesus gives him, U Jisu i kumba um mon ba une u briew un bud ïa u. It seems like Jesus did not want this man to follow him. Balei ba u Jisu u kren kine ki kyntien kiba i kumba kine ki kyntien pynduh mynsiem ïa u? Now, why would he say such words which would discourage this man? Nga ngeit ba U Jisu u don ïa ka jingthmu, ba u don ïa ka jingmut ruh haba u kren ïa kine ki kyntien. I believe Jesus had a purpose, a motive behind speaking these words. U Jisu u kmen eh lada don ba bud ïa u. Jesus would be glad if somebody would follow him. Hynrei u ong ïa une u briew, ki myrsiang ki don ki thliew bad ki simbneng ki jaka rieh tngen, hynrei U Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. But he tells him, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Kaba mut ban ong, It means, lada me kwah ban bud ïa nga, te bud. If you want to follow me, surely you do. Bad me hap ban tip ïa nga ba ngam don jaka ban buh ïa la ka khlieh. But you should also know that I have no place to lay my head. Lada me kwah ban bud, te bud. Ka shong ha me. If you want to follow, you can do so, but it all depends on you. Nga ngeit ba U Jisu haba u peit ïa une u briew u la, haba u peit ba u wan tyrwa, nga sngew ba u kmen hi U Jisu ïa une u briew. And I feel that Jesus was glad that this man came to offer himself to follow him. Hynrei haba u peit bniah ïa ka dohnud ka jong u, But looking into his heart, U Jisu um peit tang ïa kata kaba shabar, hynrei u ïohi wat ïa kata kaba shapoh ka jong u. Because Jesus did not just look at the outward of this man, but the inside of him. Namar U Jisu u dei U Blei. Because Jesus is God. Kumba U Blei u peit ïa ka dohnud ka jong u David. God looked at the heart of David. Hooid, u Samuel kat u shakri jong U Blei ruh u peit tang ïa kata kaba shabar. Where Samuel, the servant of God, also looked at the outward appearance. U peit ïa u David, um i kop ïa u ba un long uta u syiem jong ki Israel. He looked at David and thought that he did not fit or was not suitable to be a king of Israel. Haba ïanujor ïa u David bad kita ki hynmen, u David u long aïu ha khmat kine ki hynmen kiba, ani, kiba da jrong, kiba da heh ksah, kiba da bhabriew shynrang shisha? And Samuel thought, "What is this little boy David compared to his handsome and tall and all full-figured brothers?" Lada shu peit te ki dei kine ki hynmen kein kiba dei ban long syiem. Now, looking at the physical appearance, it seems that these brothers are more suitable to be a king Ban ïa une u David u khynnah rit. rather than this young boy David. Haba u David u wan, But when David came, tyrphut tyrphat kum uta u nongap langbrot. as a shabby shepherd. Ka Baibl ka ong ba ki ngap jong u kiba saw syntiew. And then the Bible says that he was a young blooming. Kaba mut hi u pait pdang ki ngap jong u. It means he must have cracked cheeks. Ka glycerin jong u ka dei da ki umbiah, phu phu trai klan. And he might be applying glycerine on his cheeks by his spit. Dei na kata ka daw ki pait pdang shuh shuh, ki saw syntiew kita ki ngap jong u. That is why he must have had cracked rosy cheeks. Nga ngeit ba um don por ban sum haduh katta katta ruh, u thiah lang bad ki langbrot, u sma blang. I believe he did not have much time to bathe himself. He must be smelling of these sheep. Lehse ki jaiñ jong u ruh kim dei ki jaiñ kiba khuid. Maybe the clothes he was wearing were not clean clothes. Ki lah ban dei ki jaiñ ruh kiba la rim bha. Could be very old, tattered clothes. Namar ba haba nga peit ïa ka jingjia na ka ktien ka jong U Blei, i kumba ki hynmen ruh ki la klet, i kumba u kpa ruh u klet ïa u David. Because when we look or read at the incident, it seems that the father as well as the brother had forgotten about him. Kumta ki kynmaw, oh, dang don sa uwei. But suddenly they realized, oh, we have one more. Ba kumta ki khot ïa u David. And so they called David. Bad haba la peit ïa u David, And when he looked at David, da ka khmat briew kat u shakri jong U Blei ruh u ong, ym i kop ïa une ba un long syiem. Such a servant of man, with his human eye, he looked at him, not deserving to be a king. Dei tang U Trai u ong, ngam peit ïa kaba shabar, nga peit ïa ka dohnud jong u. That is why God said, I don't look at the outward appearance, but his heart. U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong u David. God saw the heart of David. Bad U Jisu ruh u ïohi ïa ka dohnud jong une u briew ba wan ban tyrwa ïa lade. Similarly, Jesus saw the heart of this man who offered himself. U ïohi, lada dei ha kine ki sngi lehse, katba u dang ïaid U Jisu, un ong, Jisu, Jisu, nga kwah ban bud ïa phi, tang ïa selfie shuwa bad nga mo khyndiat. Maybe if it was at this generation, at this time, he would come towards Jesus and said, Jesus, Jesus, let us take a selfie together. Ngan ïoh buh ha Instagram, ngan post lade mo, ngan buh status, to tar ke smile, Jesus smile. So I will post it on Instagram or in various social sites. And then he said, smile, please smile. Une u ong, ngan bud ïa me Jisu. Here he says, I will follow you, Jesus. Kat shaba me leit. Wherever you go. U Jisu u ong, me tip shaei ngan leit? Now Jesus asked him, do you know where I am going? Ka jingleit ka jong nga ka dei sha ka diengphna. Because my journey is to the cross. Me kloi ban leit bad nga shaduh ka diengphna? Are you willing? Are you ready to go with me to the cross? Bad hadien nangta ruh ngam don jaka lei ban tep. And after that, I don't even have a place to be buried. U ong ba ki myrsiang ki don ki thliew, ki simbneng ki don ïa ka jaka jia ka rieh tngen ka jong ki. Hynrei u khun u briew um don jaka wat ban buh ïa ka khlieh. U ong tang ka lum jingtep ruh ngam don ban tep ïa lade. And that is the reason why he said, "Foxes have holes and the birds have nests, but the Son of Man have no way, even a tomb to lay his head." Phi mut ban bud ïa nga bah tang ban ïoh lum jingtep. You want to follow me only to have a tomb, a grave? Mo? Phi kwah ïa kata? Do you want that? U ong nga ngam don lum jingtep, u ong. I don't have a grave, he says. Tang ïa lade ruh ngam tip haei ba ngan thiah ha kata ba nga ïap. I myself do not know where am I going to lie when I'm dead. Phi kwah ban bud ïa nga? You want to follow me? Phi hap ban bud sha ka diengphna. You have to follow me to the cross. Phi kloi ne phim kloi? Are you willing or not? Ngam tip une u briew u jubab kumno, ka kut noh hangne ka jingïakren bad u Jisu. Now the conversation ends here. We don't know what happened next. Nga kynmaw shisien la don uwei u khynnah. Pastor remembers once there was a young boy. U bud ïa ngi bad ha kaba khatduh u ong beit, "Pastor, nga kwah ban bud ïa phi." He was following pastors and he said in the end, "Pastor, I want to follow you." Ong, sngewtynnat phi kwah ban bud ïa ngi. And pastor said, "Oh, it's nice to hear that you want to follow us." Ong, shisha phin shah ba ngin bud ïa phi? And then he said, "Are you willing? Are you accepting me? Shisha phi shah ba ngan bud ïa phi? Will you allow me?" Oh, best bud, nga ong, bud beit. And pastor said, "Yes, it's good. You should follow." Hadien u ong pat, "Phin siew katno ïa nga, pastor?" But in the end, he comes and said, "How much are you going to pay me, pastor?" Phi ong bud ïa ngi, tang siew ban ma ngi ïa phi. And then pastor said, "You said you want to follow. Should we pay then?" Em, long kumta kein, shu bud kumno mo khlem siew pat. And then he said, "You know, how can we just follow without being paid?" Ong, nga kwah ban bud ïa phi ba ngan shakri U Trai. Ka don ka jingkhot ba U Trai u ong ïa nga ngan shakri U Trai. And then he says, "I have this calling. God calls me to serve him." Nga ong, haba u khot U Trai te un siew U Trai kein, balei phi ong ïa ngi un siew ma ngi ïa phi? And then pastor says, "If God has called you, he will pay you. Why should we pastors pay you?" Haba U Trai u khot ïa nga, haba u khot ïa Pastor Mawlong ruh, ngi khlem ong mano ban siew tulop ïa ngi. You know, when Pastor Bante or Pastor Mawlong were called to serve God, they did not ask people who will pay them. Nga kynmaw ha ka por shuwa nga leit pule plaster, la don ba kylli ïa nga, "Shu buh bah bah, lada ngim lah ban ai kam ïa phi, phin leh kumno bah bah?" You know, when Pastor Bante went to study Dang khynnah samla te. for pastorate, he was a young man, and they said from the institute, "If we are not able to pay you, are you willing to work?" Shu buh lada ngim lah ban ai kam ïa phi, ban siew ïa phi, phin leh kumno? If we are not able to give you a job and cannot pay you, what would you do? Nga ong, nga wan ne ym dei ba wan pan kam, nga sngew ba u dei u khot U Jisu ïa nga, te sa siew U Jisu kein ïa nga. But then Pastor Bante said, "Since my coming here also, it was calling from God, so he will pay me." Bad nga khlem wan hi ruh ban pyrkhat ïa kata kata, tang ba ngan ïoh bud ïa U Jisu nga la biang. He said, "I did not come here thinking of the salary or the money that I'll be paid, but only to receive Jesus." Tang ban shu ïoh bud ïa U Jisu la biang, la tip hi ma u na dong sha dong. For me, it is only to follow Jesus and he knows everything, the rest. Ki ong, em, shu ong kein ïa phi bah bah, lehse mo lashai ïoh phim ïoh kam bad te, ïoh phi sngewsih mo, ïoh ngim lah ban ai kam ïa phi. But then these people were saying, "No, we are just worried and concerned so that you're not disappointed when we are not able to give you work." Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. That is why I like to tell you this day. Lada phi bud ïa U Jisu, If you follow Jesus, wat bud ban ïoh ei ei na u. don't follow to receive anything from him. Wat bud tang ban ïoh jingpynkhiah. Don't want to follow him only to receive healing. Wat bud tang ban ïoh jingsuk. Only to receive peace. Wat bud tang ban ïoh ka burom. Only to receive honor. Wat bud tang ban shu ïoh jingpynim. Don't follow only for salvation. Hynrei bud ïa u ba phi kloi ban ïap na bynta jong u. But follow him so that you are willing to die for him. U Paul u ong ïa nga ban im ka long U Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi. Because Paul said, "For me to live is Christ and to die is gain." Une keiñ u dei u nongbud uba shisha. This is a true follower. U Jisu, phin da peit, hadien jong kane ka lynnong ba 9 nga pule mynne, ngin ïa pule ruh na ka lynnong kaba 14. If we would also read from chapter 14, U ong kumne kane ka dkhot kaba 27. in verse 27, Uno uno ruh de u bym bah ruh ïa la ka jong ka diengphna bad ban wan bud nadien jong nga um lah ban long u synran jong nga. Naba uno uno na phi uba mut ban tei ïa ka kut u bym da shongkhop shuwa ban kheiñ ïa kaba lut, la u don biang ne em ïa kaban pyndep. Ïoh ba haba u la seng ïa ka nongrim bad ba um lah ban pyndep, baroh kin ïohi, kin sdang ban ïarkhie beiñ ïa u. Ki da ong, une u briew u la sdang ban tei, te um da lah duh ban pyndep. Lane uno u syiem haba u leit ban ïaleh thma bad uwei pat u syiem, u bym da shong khop shuwa ban pyrkhat bha la u lah ne em da ki 10,000 ban ïeng ïaleh ïa kita kiba wan ïaleh ïa u ki 20,000? Because verse 27 up to 31, if you will read, it refers to Jesus saying, if one wants to follow him, he has to bear the cross or not be his disciple at all. Bad ka dkhot kaba 32 ka ong, lymda kumta mynba uta uwei u dang leit na jngai, u da phah noh ïa u nongleit pan ïasuk, u pan ruh ïa kaba kumno ban ïasuk noh. Kumta ruh uno uno na phi u bym ñiew duh noh ïa kiei kiei kiba u don, um lah ban long u synran jong nga. That is why in verse 33 he says, "So therefore any one of you who does not renounce all that he has cannot be my disciple." Ka dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. That is why I'd like to tell you this day. Lada phi bud ïa u Jisu, if you follow Jesus, phi hap ban bud da kaba phi bah ïa la ka jong ka diengphna. You have to follow him bearing the cross upon yourself. Bah diengphna kaba mut phi hap ban bud da kaba phi kheiñ duh lut ïa kiei kiei baroh. You carry the cross and bear the cross, it means to renounce everything you have. Ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Leave everything you have. Klet noh ïa kiei kiei baroh. Forget everything else. Wat nym wad ïa ka jingïohnong haba phi bud ïa u Jisu. Don't look for profit when you're following Jesus. Namar la poi ka jingeh ïoh phai die. Because when tough time comes, you may backslide. Ngi ju ïohsngew mo, ngi ju ïalap rane, phi bud ïa u Jisu, ïoh jingjop, ïoh jingpynkhiah, ïoh lut kiei kiei, hynrei don ka por ba phim ïoh ruh. Because there are times you have heard many often, if you follow Jesus, you'll receive blessing, healing, and all those things. But there are times you might not receive all these. Jisu u ong hangne, u ong lada phi mut ban bud shisha ïa nga, peit ïoh phi long kumno u nongtei, phi la sdang ban tei, hynrei phim lah pat ban pyndep, bad lada phim lah ban pyndep, kan long ka jingkyrkhe beiñ ïa phi. Because here Jesus gives an example that don't be like a builder who is about to build a tower but could not complete it, and then people will mock at you. Lane kum u syiem u mut ba leh shlur ban leh thma, khlem da kheiñ shuwa la u lah ne em ban ïaleh da kita ki 10, ïa kita ki 20,000 kita ki nongshun. Or give an example, if a king going to encounter another king in war without waiting and deliberating on it. Haba u Jisu u kren ïa kane. When Jesus speaks about this, u ong ba phim lah ban bud ïa nga da kata ka jingpyrkhat briew ka jong phi. He says, "You cannot follow me by your human intentions or thoughts." Lane phim lah ban bud ïa nga da kata kaba kynja doh. You cannot follow me in the flesh. Namar lada phi bud ha kaba kynja doh, because if you follow me in the flesh, phin ym lah ban pyndep ïa ka. You will not be able to complete it. Phin ym lah ban jop ruh ïa kita ki thma. You will not be able to win the war. Te shuwa ïa kata kheiñ shuwa, lada phi sngew lah, sa bud, lymda kumta bha ba leit phai noh. That is why it is good for you to sit and deliberate on it, otherwise you can go and return. Balei ba u Jisu u kren ïa kane? Why does Jesus speak so? U ong lada phi bud ïa nga phi sangeh noh shiteng, ka jinglehraiñ kam dei ïa phi, kan dei ïa nga. Because if you start and not finish it, the insult is on me, not upon you. Bunsien ngi rwai, shipai jong u Jisu rynti baroh lang, ngi sngew shisha, hynrei teng teng haba wan ki jingeh, teng teng haba wan ki jingeh, lada ngi bud ïa u Jisu tang ha kaba kynja doh, ngi phai dien, te ngin phai dien beit. Because we cannot just sing and say we are soldiers or army of Christ and we walk in unison, because if at times we move away from the army, then it is an embarrassment, a shame. Te nangta u Jisu u da kren bad u ïai pynsngew ïa kane kawei. That is why Jesus kept on talking and giving to us. Phi mut ban bud ïa nga shano shano shaba nga leit. U ong ka jingleit kaba khatduh jong nga kan dei ha ka diengphna. Telling to this man, saying, "If you want to follow me wherever I go, my end is the cross." Nga kynmaw mo haba ki briew ki ïeit ïa ngi kum ki pastor da ngi leit, teng teng ki para bangeit ki pynkhreh bha ka bam ka dih. Pastor, remember, wherever they go or visit homes of believers, they prepare good food and meal for them. Teng teng la plan ong da leit sha ngin bam khyndiat namar ba ka weight ka la nang kham khiah. And at times, pastor would plan beforehand that he will eat only little meal because he is gaining weight a lot. Hynrei ki para bangeit ki shet bang haduh katta katta lai pliang nang kyrwit beit. But pastor would see such a delicious meal and he cannot but help himself to eat more. Ong bam duna shano nang bam bun pynban. He could not help himself to eat little, but he will have more. Lehse ki don kiba ïohi ruh, ani best ni sha pastor mo, kat shaba leit sha bam doh syiar beit, sha bam doh khlieh beit, ani sha bam doh shaiñ beit, ani ïa bud lang noh i pastor, phi kine ki la ïa sngaid ngi ruh ngi ïa sngaid lang noh. That could be one of the reason why people look at pastor and then they think, "Oh, their life is so much enjoyable. They eat and drink and they are having good time. So they are growing fat. We should also follow them the same. U Jisu ruh u don beit bad ki nongpop, bad kita ki nongkhrong khajna, u ïa bam, u ïa dih. Trai une u briew i, ani, oh, bad kita ki mo, haba ong kita ki nongkhrong khajna, ki dei ki high level de kita ha kata ka por. That was the reason why people saw Jesus walking and eating with the sinners and the tax collectors, who were the high level people. Ong nga ruh phi kwah don lang te miet ïa shong lang bad ki high level. So these people might think that, "Oh, I want to sit on the same table with these high level." Ani, kine te ki briew kiba don burom sha, ïa shrum shaneng ruh. Lehse mo, haba nga don lang bad u Jisu, ka suk ïa nga trai ban da kino kino ki kam ki jam, ba la don kine ki heh ki haiñ, da la suk ïa nga. Haba nga bud ïa u Jisu, shong beit phi ithuh ne em ïa nga, nga dei nongbud Jisu. Pynleh lem sne ka kam ïa nga, nga trai ka la kham suk trai ka kam jong nga. So this man must have thought that, "Oh, if I walk up and down with Jesus, people will come to know me and my work will be much easier to get done." Kumba nga ong ïa phi mynne, peit, peit, nga ïa shon dur bad Jisu, te phi ithuh em ïa nga? Like earlier we said, "See, I have taken picture with Jesus. You know me, right?" Une u briew lehse u don kum kata ka jingmut. So that could be the intention of this man. Ba kan suk ka kam ka jam ka jong u. That his work could be done easily. Lada u bud ïa u Jisu. If he would follow Jesus, u shu ïohi beit tang ïa kata kaba shabar. He only saw the outward. Hynrei um ïohi ïa kata kaba shapoh, ïa kaba u Jisu u ïaid. But he could not see the inward of how Jesus was walking. Namar u Jisu haba u wan shane ka pyrthei, um shym la wan ban thung syiem ïa lade, um shym la wan ban pynbna ïa lade ba u dei U Blei, hynrei u wan ïa ka ban ïap ha ka diengphna. Because when Jesus came to earth, he did not come here to crown himself a king, but he came here to die at the cross. U khlem wan shane ka pyrthei kum u syiem, hynrei u wan shane ka pyrthei kum uta u servant lane u suffering Messiah. And he did not come down to earth like a king, but he came down like the suffering Messiah. Uta u Messiah uba shah ïa ki jingjynjar. The suffering servant who bore all the hardship upon himself. Dei hangta une u briew u sngewthuh bakla ïa u Jisu. That this is where he was mistaken. Te dei hangta lada phi kwah ban bud ïa u Jisu. That is why if we want to follow Jesus, lada phi bud da ka doh sngewbha wat nym bud, namar ka eh palat kane ka lynti. Because if you want to follow him in the flesh, it's too hard for you to travel this journey. Jisu la dep ong lypa ba ka lynti ka long kaba khim. Jesus already said that the road is narrow. Jisu la dep ong lypa ïa kata kumba ka pyrthei ka shun ïa phi, kumba ka pyrthei ka shun ïa nga, kumta ruh kan shun ïa phi. Just as the world hates me, so they will hate you, he said. Lada phi lah ïa kata te bud, u ong. If you can endure that, then follow, he says. Bad ha kaba khatduh duh, But in the end, ka dei ka diengphna. It is the cross. Bud ïa nga. Follow me. Ym da ka doh. Not in the flesh. Hynrei lada phi la ïoh shisha. But if you have truly received Kata ka commitment ka jong phi. Your commitment. Lane kata ka jingraih kut ka jong phi. That you have decided. Ïa kaba phi ong ngan kheiñ duh, long katba long jia, katba jia ngan bud ïa u Jisu. Te u Jisu u ong bud ïa nga. If you are willing to renounce everything and take a risk, then he says, "Follow me surely." Hallelujah. Hallelujah. Nga ainguh ïa u Jisu ba u dei uba dap da ka jingïeit. I thank Jesus that he's full of love. Don shibun bah ki briew kaba u Jisu u pynkhiah ha ka por ka jong u. There were many people that Jesus healed during his time. Ki wan ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. To receive healing. U Jisu u pynkhiah lut ïa ki baroh. Jesus healed all of those people. Hynrei ynda haba u kiew ha ka diengphna u sah marwei. But when he went up to the cross, he was left alone. Te dei hangta u ong ïa kane kawei. That is why he said this. Lada phi bud ïa nga, If you follow me, phin sah marwei. You will be left alone. Phi hap ban kit ïa la ka jong ka diengphna. You have to carry and bear your own cross. Kaba mut ïa ka diengphna phi hap ban shu ïap beit. It means you have to die. Phi nud? Are you daring? Ym shuh ma nga uba im, kumba ong u Paul, hynrei u Khrist uba im hapoh jong nga. Kaba mut hi ngi hap ban ïap haba ngi bud ïa u Khrist. Just as Paul said, "No longer I, but Christ who lives inside of me," so that we are dead and we live for Christ. Kwah ban ong ïa phi, dei tang ki riewsatar, kita ki briew shisha kiba dap da u Mynsiem, kiba lah ban bud ïa u Jisu Khrist. It is only radical people who are full of the Spirit can follow Jesus. Ngim lah ban bud ïa u Jisu tang ban shu ong sha ka pyrthei ba nga dei u Khristan. We cannot just follow Jesus by claiming ourselves to be Christians, lada ngi shu kam tang ka ktien, lada ka jingleh kam long, if we are ka pynlehraiñ ïa ka kyrteng U Jisu. Claiming only through our lips, but our action does not show this, this is mockery to Jesus. Ka dei shisha ka jingshah kren beiñ, ka jingshah lehraiñ ka jong U Jisu. It is an embarrassment, a shame to Jesus. Te U Jisu u ong, Bah, lada phi bud kum ma phi te, ïoh kumno re kumno re phi pynlehraiñ ïa nga. Te ngam kwah ba phin bud ïa nga. That could be the reason why Jesus said, "See, if you follow me and then you be a cause of mockery against me, I would not want that." Kheiñ shuwa, kheiñ, ki leit, wat ju leh shongshit, ong kheiñ, shong shuwa, kheiñ shuwa. Phi lah ne phim lah, phi nud ne phim nud shisha ban bud ïa nga. See that don't take decision in a hurry. Go and deliberate and think over it if you really can follow me or not. Une um dei ba u ïeit eh He really did not truly love Jesus. Ym dei ba u wan da ka dohnud baroh. Not that he came with all his heart. Namar U Jisu u ïohi kata ka dohnud. And Jesus saw that heart. U peit u ong, ap shuwa bah. He looks at him and says, "Wait." Phi, haba nga pule kane ka ktien ka jong U Blei, When we read the word of God, U Blei u pynkynmaw ïa nga ha kane ka por ruh ïa u khun sarong awria. The word reminds us of the prodigal son. U khun sarong awria hadien ba u la phet na u kpa. The prodigal son who left and went away from his father. U la shong ha kata ka sem sniang. He was there in the pig's sty. Um ïoh shuh kata ka bam kaba bha, um don shuh ka jingim kaba sngewtynnat. He no longer had good food nor a life of enjoyment. U kynmaw ïa u kpa. He remembers his father. Ym dei ba u shu kynmaw ïa u kpa, u ong, mynta ba ngam don sha ka thiah shuh, ngan leit sha u kpa, at least ha ïing u kpa jong nga don kamra thiah. Ym dei kumta. He didn't remember his father for the sake that he did not have a place to sleep on, not for that reason. Lane ba mynta ym don shuh ba ïeit ïa nga. Oh, u don u kpa, ngan leit phai noh sha u kpa. At least u kpa un ïeit ïa nga. Saying that I have nobody here around to love me, at least my father loves me. Ym dei tang ba u shu ong ngan leit phai sha ïing ba ngan ïoh jingmyntoi na bynta ka doh. That was not the only reason that made him to return back for that fleshly profit. Hynrei naduh shuwa ba un poi ha ïing, u la dep kren lypa ïa kata, u da sngewthuh ba u la leh pop ïa ka bneng, ba u la leh pop ïa u kpa. But before he reached home, he already knew that he had sinned against heaven and his father. U leit phai sha la ka ïing ym da kaba u khmih lynti ban ïoh ei ei na u kpa. He did not return to his father's house to receive anything from his father. Hynrei u ong, pynlong noh ïa nga tang kum uwei na ki shakri ki jong me, lah biang ïa nga. Because he told his father, "Let me be just one of among your servants, that's enough for me." U la don lypa kum kata ka jingmut ha ka mynsiem, ïa kaba haba u ïakynduh ïa u kpa un ong kumta. He already had that word inside of him, so he would speak to his father. Bad dei hangta haba u poi sha ka ïing ka jong u, um nud ban rung kluk kluk sha ïing. Nga ngeit u ap shuwa na kyndong, u peit u jngoh, don ne don briew ne kumno ne, hynrei u kpa u la dep ap lypa. That was the reason he did not dare to enter his father's house immediately, but he from the far and corner he was looking, but his father was waiting. Balei ba u kpa u pdiang ïa u? Why did his father receive him? Namar u wan da ka dohnud kaba kylla ba mut shisha. Because he came with a repentant heart. Ym dei shuh ba u wan ban ïoh jingmyntoi. No longer to receive profit or benefit. Hynrei tang ba un ïoh ïa u kpa. But only to receive his father. Te dei hangta ba u kpa u pdiang ïa u. That was the reason what made the father receive him. Namar u wan da ka dohnud kaba beit bad da ka dohnud kaba khuid. Because he came with a right heart and a true contrite heart. U khlem wan da ka jingarsap. Not with selfish reason. Hynrei u wan da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. But with true repentance. Don ki briew ha kata ka por kiba shu, ma u Jisu u ong, ka dei shisha ba u Isaïah u ong shaphang jong phi. Phi long kiei, ki briew kiba shu burom ïa U Blei tang na ka rmiang shyntur. Katba ka dohnud jong phi ka jngai da U Blei. U Blei u ong, ïa phi kiba arsap, u ong kumta. That was the reason why they said that, just as Isaiah said that they worship the Lord from their lips, but their heart is far away. That is why they are hypocrites and selfish people. U Jisu um mon ïa ki briew kiba arsap ban bud ïa u. Jesus does not want hypocrites to follow him. Shu khlaiñ na ka ktien. They only have fats through their lips. Sngewtynnat, oh, da kren ma ki ktien jong U Blei sngewbang. You might have pleasure to hear from them the word of God. La san bha ruh ha ka ktien jong U Blei. And they have grown in the word of God. Hynrei ki don ki jinglong pat kiba pynlehraiñ ïa U Jisu. But there are nature in them or the character that mocks Jesus. Lada U Jisu mo u sngap ïa ka jingkren ka jong u Soitan. If Jesus would listen to the words of Satan, Oh, da sngap ïa ka jingkren Soitan, ngi i ba u Soitan u la san bha ha ka ktien U Blei. It sounded as if Satan had really grown and known the word of God. U Soitan u wan pynshoi ïa U Jisu, u ong, Jisu, naba la thoh. Because Satan comes to tempt Jesus, saying, "Jesus, it is written." Te u tip ha ktien Blei Soitan. So Satan really knows the word. Ong pynnoh ne lade nangne shathie, namar la thoh U Blei un hukum ïa la ki angel shaphang jong me. Drop yourself down because God is going to give charge over the angels for you. Oh, kin wan beit wut kin rah ïa me ha ki kti ki jong ki. Men ym jynthut. Ki kjat jynthut, men ym jynthut. And the angels will come and pick you up and you will not stumble nor touch the ground with your feet. Lada U Jisu dei ba bieit un ong, te Soitan la san bha mo. If Jesus was foolish enough, he would say, "Oh, Satan really knows the word, huh?" Ani u la san ha ktien Blei me. He really has grown in the word of God. To kynthih noh kata ba phi la ong na ktien Blei. So why not, since you are saying from the word, I will jump? Kam mut tang ba la tip ïa ka ktien ka jong U Blei ba la san. Just because one knows the word of God doesn't mean he has known the word. Kam mut tang ba la nang rwai, kam mut tang ba la nang ïalap, la san. Just because one can preach or can sing doesn't mean that they know it. Kam mut tang ba la wan jingïaseng la san. Only coming to service and church doesn't mean you have grown. Hynrei lada u briew um pat kloi ban ïap na ka bynta U Khrist. But if a man is not willing to die for Christ, lada kata ka malade kam pat ïap, kata ka dalade ka halade kam pat ïap, ym pat long ban bud ïa U Jisu. Unless the I inside of him or the self is not dead, he cannot follow Jesus. Na ka por sha ka por nga kren ïa kane. From time after time, Pastor says this. U briew ba la san bha ha U Trai. A man who is really grown in the Lord u dei u briew uba long nod. Is a man who is a zero. Uba la pynrit haduh katta katta. Who has humbled himself so much. Uta keiñ u dei uba la san. He is the man who has grown. Uta keiñ u dei u nongbud jong U Jisu. He is a true follower of Jesus. Ym dei keiñ ban shu ong ba la san hynrei kata ka jinglong pat kam don. Not just to say, "I'm well versed with the word, but don't know these things." Lada une u briew u wan beit da ka jingsngew shlur. Came with all courage. Ngam ïohi hangne ba un ong, "Sngewbha shah sa ïa nga Trai." He doesn't come and say, "Please, Lord, allow me." Long Trai, Trai, ngan shu bud la ka bud ïa phi, shu pynlong ïa nga tang nongsait pynkhana ruh biang hi. Is it possible, Lord? I will follow you. I will just clean the toilets, that's enough. Lada u ong kumta ruh Jisu un ong, "Ade, une u biang pleng ka dohnud jong ka khuid." Ym dei ba u ong ngan shong kali lang ïa phi, da shong airplane phi Jisu nga ruh shong lang. Da leit sha hotel ba heh ngan leit lang, ngan thiah lang tu jingthiah bad phi ruh. If he had humbled himself, maybe Jesus would have accepted, but no, he came with all that boldness. Une u briew u mutdur kumta. He must have thought he will go and follow wherever he goes. But Jesus says, "No, no, no, brother." Namar ngan ym leit shata, kaba khatduh jong nga ka dei ha diengphna. Because I'm not going anywhere, but my end is a cross. Ïoh ba phi ong ni slang tang ka jingim ni phai noh phi. Otherwise, you might say that, "Oh, I cannot, it's too hard for me to travel this journey. I would return back." Dei tang U Jisu u ong ïa kine ki ktien. That is why Jesus said these words. U Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. The Son of Man have no place to lay down his head. Bad ka da long shisha kumta. And it truly was like that. Ba haba U Jisu u ïap, that when Jesus died, um don jingtep. He had no tomb. Ki kulmar kine kiba im. All these people who were living were confused and troubled. Tep shano ïa U Jisu kumne? Where should we bury Jesus? Hynrei U Trai u dei u bym ju kyrduh ki briew. But the Lord is the one who is never shortage of people. U don ïa u Joseph nong Arimathea. So Joseph came from Arimathea. Une u dei u briew uba riewspah, uba long influential. An influential rich man. U wan bad u pan ïa ka met ka jong U Jisu. He comes to ask for his body. Bad U Jisu u ïoh ïa kata ka jingtep kaba bha tam, kaba la tih jlieh, ka mut kaba la long well furnished. And Jesus received the most, the best and the well-furnished tomb. U ïoh ïa ka jingtep kaba bha tam bad ka jingtep kaba thymmai. And he received a new, freshly made tomb. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Let me tell you this day. Bud ïa U Jisu ym namar ba phin ïoh lum jingtep. Follow Jesus, but not to have a grave. Ym tang ban ïoh ïa ka nam ka burom lane ban shu pyntip sha ka pyrthei ba phi dei ki nongbud ki jong u. Not just to have that honor, that respect, or to show off that you know Jesus. Hynrei bud ïa u. But follow him. Namar ba phi ïeit ïa u. Because you love him. Bud ïa u. Follow him. Kaba phi kloi ban leit wat sha ka diengphna. By that willingness that you are ready to go to the cross. Haba nga peit ïa ka jingim jong kine ki synran ki jong U Trai. When we look at the life of these disciples of Jesus, ki kloi ban shah ïap na ka bynta U Jisu. They were willing to be killed for the sake of Jesus. La pynshitom ïa ki, la pynkordit, pynjynjar, pynsohsat ïa ki. They were tormented, they were persecuted, and yet they bore it. Hynrei ki la ïaineh haduh ka jingïap. And yet they were faithful and remained faithful to the end. Nga ngeit ha kane ka janmiet. I believe this day. Ngin bud ïa U Trai. We will follow the Lord. Long katba long. Whatever it may be. Jia katba jia. Whatever happens. Ngan bud ïa U Jisu. I will follow Jesus. Kumba la rwai da ka jingrwai. As we sang the song, Nga la kut jingmut. I have decided Ban bud ïa U Jisu. to follow Jesus. Ngan ym phai die. I'll not turn back. Ngan ym phai die. I will not turn back. La kiwei kim treh. If others do not go with me, Nga marwei ngan bud. I alone will follow. Ki rwai na jingrwai khyndiat, te rwai khyndiat ma. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu, ngan ym phai dien. Ngan ym phai dien. Mut ban bud ïa U Jisu, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. La kiwei kim treh. Marwei ngan bud, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. La kiwei. Nga marwei. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Ngam tip une u briew u bud ne um bud hadien kane ka jingkren ka jong U Trai. Now we don't know if this man followed Jesus or not. Lada don na pdeng jong ngi kane ka miet. If there's anyone among us, Phi don kum kata ka jingsngew. if you have such feeling going through, Lada phi ong ani Potternet Gospel Media Ministries, ani ka la roi bha mynta, ani la ibang ha, ani nga kwah ïeng stage, la join la ka join, i pastor ngan shu bud ka bud ngan ïoh ïeng stage, wan um wan kumta. That Potternet Gospel Media Ministries is growing, and you see, and then you say, "Oh, I should follow Pastor to have that stage with him." Oh, Healing Festival nga la ïoh rwai wei ngan show wei, oh, ngan ring video wei, lada ngan thep shots, ngan thep do wei. That in the next Healing Festival, I get the chance to stand up there and post it and put up shorts and reels. Lada phi wan da ka dohnud kaba khuid. But if you come with a clean heart, Da ka dohnud kaba shisha. with a true heart, U Jisu un pynïeng ïa phi. Jesus will raise you. Ym dei ma ngi ki pastor ban pynïeng. Not pastors who are going to raise you. U Trai un pynïeng ïa phi ha kane ka jingshakri. But it is Jesus who will allow you to stand in this ministry. Praise the Lord. Namar kane ka jingshakri kam dei jong Pastor Bante. Because this ministry does not belong to Pastor Bante. Ngam lah ei ei. He can do nothing. Ngam don ei ei. He has nothing. Baroh kane. All that you see, Dei U Jisu. it is through Jesus. Dei jong U Jisu. It belongs to Jesus. Dei U Trai ba pynlah. It is Lord who has made us able. Lada phi bud, nai bud ïa Pastor Bante, bud ïa U Jisu. So if you want to follow, do not follow Pastor Bante, but follow the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bud ïa u. Follow him. Ba nga ai khublei ïa phi ki riewsatar jong U Trai kane ka janmiet. And I would like to greet and congratulate to all of you. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh. All of you who are here. Ba phi la bud shisha ïa U Trai haduh mynta. That you are following Jesus up to this day. Ba phin bud ïa u tad haduh ka jingriewiew ka turoi jong angel rangbah. And you will keep on following him until the day you hear the trumpet from the archangel. Katba phi nang don ha kane ka pyrthei. The more that you are here, as long as you are here in this earth, Phi nang long ka daw jong ka jingkyrkhu. you'll be a cause of blessing. Hangno hangno ba phi don. Wherever you are, Phin long ka daw jong ka jingkyrkhu. you'll be a cause of blessing. Ki briew kiba jah lynti kin shem ïa ka lynti. People who are gone astray and lost will find a way. Ki briew kiba kthang kin ïoh ïa ka jingthiang ka jong U Trai. People suffering from bitterness will find the sweetness of the Lord. Ki briew kiba ïap ba phi phin pynim ïa ki ha U Trai. People who are dead, you are the one who bring them to life in the Lord. Nga ngeit ba U Trai u nang pyndonkam shuh shuh ïa phi, phi kiba la ïa bud shisha ïa U Trai naduh ka dohnud. I believe that God is going to use you who have truly followed him with all your heart. Ba lada nang don kiba artatien ruh nga ngeit ha kane ka miet. And if there is anyone who are still in doubt, I believe this night. Bud la ka bud noh ïa U Jisu. Just follow Jesus. Bud beit dep sha tong ngan bud la ka bud beit ïa u. Just follow Jesus no matter what happens. Da leit sha thliew ngan leit lang, da leit sha lum ngan leit lang, da leit sha diengphna ruh. Shah da ka jingphuh samrkhie. Be it in the pit or up to the hill or to the cross, with a smile I will bear it. Hallelujah. Hallelujah. Namar haba ngi ïap ngi i ka bneng. Because when we die, we see heaven. Stephen u ïap u i ka bneng. When Stephen died, he saw heaven open. Namar u khlem bud ïa U Jisu. Namar u bud ïa u briew, ne u bud namar ka burom. He did not follow any man or honor, but followed Jesus. Te haba u ïap ma u, ani ka dei ka sngi kaba kmen tam ïa u. That is why the best day of his life was the day that he died. Ngin ïa poi na sha kaba ar. Secondly, Te u la ong ha uwei pat, to bud ïa nga. So he said to the other, "Follow me." Hynrei u la ong, ko Trai, to shah ïa nga ba ngan leit noh shuwa ban tep ïa la u kpa. But the man said, "Lord, let me first go and bury my father." Hynrei u Jisu u la ong ha u. But Jesus said to him, Ïeh ïa kiba ïap ban leit tep ïa kiba ïap jong ki. "Leave the dead to bury their own dead. Hynrei khie leit noh ma me ban ïalap ïa ka hima U Blei. But as for you, go and proclaim the kingdom of God." Uba nyngkong u wan tyrwa hi, une uba ar u Jisu u khot hi da lade. The first offered himself, the second Jesus called. U ong, ale bah. Follow me. Bud ïa nga. Come. Bud ïa nga, u ong. Follow me, he said. U ïohi ba une u briew u dei u briew ba kordor bha. Because he saw that this man was very precious. U ïohi une u briew u dei u briew em ïa kaba u Jisu u lah ban pyndonkam. He saw that Jesus could use this man. U ïohi ba une u briew lehse u dei u briew ruh ba pynrit. Maybe this man was a humble person. U don ruh ïa ka mynsiem jong ka jingïeit. He also had a heart of love. Uba pynrit bha, itynnad bha ïa u. He was very humble and very kind. U Trai u ibit ïa u bad u jied ïa u, u ong, ale bud ïa nga. And that is why he thought that this man deserves and is suitable, so follow me. Hynrei une pat u ong, ko Trai, to shah ba ngan leit noh shuwa ban tep ïa la u kpa. But this man says, "Let me first go and bury my father." Ap Jisu. Wait, Jesus. Ngan bud beit ïa me. I will surely follow you. Tang ban da la dei ka por. But when the right time comes. Ym dei mynta. Not now. Ynda la dei ka por ngan sa bud ïa me. Ap ngan da duwai shuwa, ka dei ne kam dei ka mon jong me ngan bud ïa me. Wait, let me pray first. When the right time comes, then I will follow you. Don ki briew kiba ong kumta, khot u Jisu. Ong Jisu, ale bud noh ïa nga, ki ong ap shuwa Jisu, ngan da duwai shuwa sha phi ba ngan da ïoh ïa ka jubab na phi, ka dei ne kam dei ba ngan bud ïa phi. So there are people whom the Lord calls, but then they say, "Wait, Jesus, let me pray to you so that I will ask you, should I follow you?" Da sngap te ni jingsngew long spiritual kata ka jingkren. Ni Jisu thiang kdiang kdiang da u Trai u kthang wi ngang. So it sounds very spiritual and very sweet to hear, but it's really bitter. Ong wan noh me, wan noh bud ïa nga. Jesus says, "Come, come and follow me." Ong ni phi nga hap pyrkhat sha i pa, namar ktien jong U Blei ka ong to burom ïa la u kpa bad la ka kmie, ani ba men im slem, nga kwah im slem, ong nga kwah ïap kloi ruh ong. So this man was like, "No, even the word says you shall honor your father and your mother, and so you will live long. So I want to live long." Ko khun to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai. Children, obey your parents in the Lord. I pa im pat shah ïa nga ban bud ïa phi Jisu, ap da ïap shuwa i papa. So my father has not allowed me to follow you. Wait, let him die first, then I will surely follow you. La don uwei u rangbah ruh shisien nga ong ïa u, u la nga la ïakren ïakren bad u shaphang Jisu. O, u la kmen, u la kmen, u la kmen bha. Ong ïa me mynta bud noh ïa Jisu, leit pynbaptis noh ïa me. U dei na kawei pat ka jaitbynriew. Ong ani kata kata da dang eh than ïa nga, u ong pat. So once pastor met this certain man, and he was sharing the word of God to him and said, "Come, we'll baptize you." And this man, after listening, he said, "Oh, wait, just hold on. That's very tough to do." Ong nga dei khun rangbah jong ka ïing. And he says, "Since I'm the first son in the house, Ba kane ka kmie ka la jan ïap, u ong. and my mother is about to die." Ap da la ïap shuh i mei jong ka, ngan leh ki niam ki rukom, ki rukom jong i. Te dei nangta i mei ruh in kmen ïa nga hana haba nga leh ïa kata. Te dei nangta lehse ngan bud ïa u Jisu. Wait until my mother dies, and then I fulfill all the rituals so that she is also at peace. Then I will follow Jesus. Nga ong ïa u. I told him. Me mut leit tep ïa ka kmie kaban sa ïap ban poi dujok. So pastor said, "Are you going to bury your mother so that she will go to hell?" U Blei u khot ïa me mynta khnang ba me men im, men pynim ïa ka kmie jong me ruh. Jesus is calling you today so that you will receive salvation as well as bring your mother to salvation. Namar lada mem leh kumta, Because if you don't do so, me u la tip ïa ka jingshisha, you who know the truth, me set ïa kata ka jingshisha, you are stopping that truth. Me tieng ban ïathuh ha ka kmie ka jong me. You are afraid to share it to your mother. Me la ïoh kat ïa kane ka khubor. You have received such a news, Me la ïoh kat kane ka jingtyrwa. such an offer. Bad mynta me la tip ïa ka jingshisha. Now you know the truth. Hynrei lada me dang lehraiñ ban ïathuh ïa kata ka kmie ka jong me. But if you're still ashamed to share it to your mother, Oh, da shisha me lah ban tep ïa ka ha kaba don burom. Surely you can honor the dead of your mother. Hynrei na dujok kan tim ïa me. But hell will curse you. Me la tip ïa ka jingshisha, balei mem ïathuh? You have already known the truth, then why didn't you tell it? Balei mem ïathuh? Why didn't you share it? Nga ong ïa u ha kata. So that is what Pastor said. Ong shisha long kumta tharai. Then this man said, "Is it true?" Te nga pyni ïa u na ka ktien ka jong U Blei. So Pastor showed from the word of God. Une u briew ruh thik, ong nga pyni ïa u, me me long kum une u briew. Then Pastor said, "You're exactly like this man." Me men sa ïap, bad men leit tep ruh uta uba ïap. You are going to die and you are going to bury the dead. Bad baroh arngut men ïa poi dujok. And both of you are going to hell. Ong kumta se. He said, "Is it like that?" Ong une u briew ong kum ong ma me. See, this man is speaking the same thing as you. Da ïap shi papa ngan da leh bha tip top ngi ta ka niam ki rukom na dong sha dong. Hadien nangta lehse sa katno sngi ïap leh ki niam ki rukom. Hadien nangta da pyndep shi ki niam ki rukom baroh. Hadien nangta ngan sa bud ïa me Trai. You don't mind, I think, no, Lord Jesus? So he was like, "Let me first fulfill all the practices and all the rituals after my father's death, and then I will come, and I'm sure you won't mind, huh?" Jisu, nga tharai me sngewthuh ïa nga tharai. Jesus, I believe you understand me. Mem don jingsngew em Trai Jisu? You wouldn't mind, right, Jesus? Nga dei ba ïeit ïa u kpa te. See, I love my father. Nga ïeit bha ïa i papa, ym kwah ban sih i papa. Ni mynta i don shitom, nga bud ne ïa phi, ïoh shu ïap khlem dei por. See, I don't want to disappoint my father. I love him very much. See that he doesn't die untimely. Ap ngan don shabat u haduh da ïap i pa jai, nangta da la dep nga sa bud ïa phi. Let me spend more time with my father, and then when he dies in peace, I will follow you. Une u briew um dei eh tang ba u kwah ban leh don burom ïa u kpa jong u. This man was not just who wanted to honor his father. Hynrei u kwah ban pynpaw ruh ha ki bahaïing bahasem, nga la leh kat ïa kane na ka bynta u kpa. But he also wanted to show that to the relatives that this is what I'm doing for my father. Te dei ynda la ïap u kpa. So when the father is dead, ki bahaïing bahasem ruh kin ïa mynjur lang ban ai lut ka spah ka phew baroh ïa nga. All the relatives will agree to give away all the property to him. Ynda la ïoh lut ka spah ka phew jong u kpa jong nga baroh. After I have received all the properties of my father, te ngan bud kein Jisu ïa me. Then I will follow you, Jesus. Namar ngan shu bud ruh ma ïa me, kumno da peit nga ïa me, tang ka kali ruh mem don me. Ka da ruh ym don lypa na jong kiwei. Because look at you, you don't even have your own donkey, you ask from someone else. Da kwah siew tax ruh, hap leit tong da dohkha, ym don lypa ruh hapoh pla. Te shu bud la ka bud ïa phi Jisu, te shu nud poi kumne te, ym long ruh phi Jisu. Now, how can I follow you? You can't even pay tax from your pocket. You need to go and fish. Ap da la bit la biang ma nga Jisu, ngan sponsor ïa ministry jong phi ruh. Wait, when I am well and sufficient, I will also sponsor your ministry. Phim don kam ban siew ei ïa nga, ngan bud free beit ïa phi. Namar ka ïing la don, ka building la don, ki kali la don. Ngan shu ïoh collection beit man la u bnai, te ngan shu bud la ka bud beit ïa phi. So after I make my monthly collection and have everything available with me, freely I will follow you. Une u briew u dei uba bha. He was a good man. Tang ba um don ka jingshaniah ïa u Jisu. But he did not fully trust Jesus. U khlem shaniah ba u Jisu u lah ban pyndap lut ïa ki jingdonkam jong u ba man la ka sngi. He couldn't believe that Jesus can provide his daily needs. Um don ïa ka jingngeit ruh ba u Jisu u lah ban kyrkhu ïa u 100 shah. And he did not have that faith or belief that Jesus can bless him hundredfold. U ap da la ïa biang sha bad baroh ha ïing ha sem, then only ngan bud ïa me. And he was like, "When I'm all well and done with all my relatives and family members, then I will follow you." Lehse don na pdeng jong phi ruh ha kane ka por. Maybe among you as well. Ka mynsiem ka kwah ban bud ïa u Trai. Your heart is willing, you want to follow Jesus. Hynrei phi ong ai ni mei dei khang ngam pat treh mynta. But you say, "Oh, my mother is preventing me, so I will not follow now." Ni pa i babha naduh dang rit i la bsa i la pjah ïa nga, i dei i babha, ni ngan shu leit bud na u Jisu, ïoh ba i shu ïap khlem dei por. And my father, who's a very good man, taking care of me, nurturing me, providing for me. So wait, let me wait. Ap da la ïap shu kmie, da la ïap shu kpa, ngan sa bud ïa me Trai. After my mom is dead, my father is dead, then I will follow you, Lord. Hynrei kaba sngewsih ka long shuwa ban ïap kmie kpa la ïap shuwa une u briew, ym tip shano. But it would be sad. Who knows? He might die before his parents. Wat nym ap haduh ban da ïap ïap ki kmie ki kpa ba phin bud ïa U Jisu. Don't wait until your parents' death to follow Jesus. Namar U Jisu u ong ïa kane kawei. Because Jesus said this. Haba nga khot ïa phi, When I call you, just follow. U Jisu u khot ïa u Petros. Jesus called Peter. U Petros u bud la ka bud, u khlem pyrkhat mano ban bsa ïa ka ïing ka sem jong nga. Peter did not think twice. He just followed Jesus. U bud la ka bud. He followed him. U ïehnoh ïa ka business baroh. He left his own business. U bud ïa U Jisu, um tip shaei un leit. He followed Jesus, did not know where he would go. Ba une em, um dei u riewniam ba don ha ïing mane ho. And he was not a religious man in the church. Une uba don ha ïew. A man in the market. U dei u nongïew. A market man. U dei u businessman. Te dei hangta haba u ïohsngew ïa kane ka jingkhot. And when he heard this calling, U khlem ong re ap da kren shuwa i lok ne, ap da kren shuwa i kiaw, da kren shuwa ïing sem, ngan sa bud. U ong me khot bud beit, dep shuh ïa ka ïa. Ngam tip, ngam pat ithuh bha re me, namar tang kane kawei nga tip. U ong ba mynta ngam pat bud bha re me, ar tylli ki lieng ki la dap. Now Peter did not say that, "Wait, let me go and confirm and consult from my family members." No, but he said, "If I follow you today, even despite not knowing you, I have two full boats of fish. Ngan bud la ka bud ïa me. I will surely follow you. Nga tip ngam pat bud bha re ïa me, mynta ar lieng la dap em. I know that now I have not even started to follow you. I have two boats full of fish. Tang ba hadien nangta ruh nga hap ïehnoh ïa kita, nga hap leit kti thylli. But after that also I have to leave them and go empty-handed. Ym lei lei re, ngan bud beit ïa me Trai. It's okay, I'm going to follow you, Lord. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. That is why on this day I would like to tell you, Lada U Trai u khot ïa phi, u ong ale bud ïa nga. If God calls you, come and follow me. Bud noh mynta. Follow him right now. Wat nym buh por ïa U Blei. Do not delay. Namar ïoh long bieit. Because you might go mad. Lada U Blei u khot ïa phi. If God is calling you, Wat ong ap. Don't say wait. Namar kata ka long khlem akor. Because that would be ill-mannered. Shu buh lada u riewheh riewhaiñ u khot ïa phi, ong ale noh mynta. If somebody in higher position, a man may call you now. Phone ïa phi direct. Call you directly. Wan sha ïing jong nga mynta. Come to my house right now. U dei u briew ba riewspah. A rich man. U dei u briew ba don bor. A man in position. Phi tip ba lada bud ïa u phin ïoh ei. And you know that if you follow him, you will surely get something. Trai, phi ong ap ngan sa wan la shim snem. Would you tell him, "I'll come next year"? Ap shuwa da ïap i mei i pa nga sa bud ïa phi bah. Wait until my parents are dead, then I will come. Nga ngeit da dei ha kaba kynja doh dei phin ym leh kumta. I'm sure in the flesh you will not do so. Nga ju ong ïa kata mo. I've always said this. Shu buh lada u briew u ong ïa phi, wan sha ïing jong nga lashai mynstep, 3 baje thik shibit mynstep, ngan ai ïa phi 1 lak. If somebody calls you and said, "You need to come at 3 a.m., I'm going to give you 1 lakh rupees." Phin leh kumno? What would you do? Phin thiah beit Trai? Would you go on sleeping? Ah, sa peit. I'll look at it later. Ar shiteng phi la ïeng ha gate jong u. I'm sure at 2:30 you're already standing at his gate. Trai, kum ïoh thiah kumno kumno re, klet sa ka sait khmat, klet sa ka shut bniat, leit la ka leit ka mad ïa jat u jat aw kumto tang ba ïoh 1 lak. And you wouldn't care about if you have brushed or washed your face or not. You would go there just to receive that money. Ka mynsiem ka la shu kyndeh beit. Because your heart would be pounding. Namar ba phi ïoh ïa kata ka pisa. Because you are going to receive money. U Jisu u khot ïa ngi. Jesus is calling us. Ym ba un ai pisa. Not to give us money, Hynrei un ai ngi ka jingim. But to give us life. Hallelujah. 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 Ba lada u la khot ïa phi. And if he has called you, Un pynim ïa phi. He will save you. Un pynim ïa ka ïing ka jong phi ruh. And save your family members. Phin ym donkam ban leit tep ïa uba ïap. You need not go and bury the dead. Phi ba im, phi leit tep ïa uba im. You who are alive will go and bury the live one. Bad ha kaba khatduh phin ïadon lang ha bneng. And in the end, you will together be in heaven. Hallelujah. Hallelujah. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa phi ha kane ka miet. This is the calling of God to you this night. Bad u ong ruh khie leit ïalap ïa ka hima. And he also says, "Go and proclaim the kingdom." Ym dei tang ba phi shu wan ba shu bud ïa U Trai, hynrei phin long ruh ki nongïalap ïa ka gospel. You will not just come and receive the Lord, but you will go and proclaim and preach the gospel. Hallelujah. Hallelujah. U la khot ïa phi, u don ka kam ban ai ïa phi. He has called you, he has a job for you. Ka kam ka jong U Blei. The job of God. Ka dei ka kam kaba halor ki kam baroh. Above all jobs. Ka office halor ki office baroh. The office above all office. Nga kynmaw shisien. Once pastor, a member. La don kiba tyrwa ïa u Billy Graham, u ong, Billy Graham, ngi kwah ïa me ba men long noh u president jong ka ri America. Somebody offered Billy Graham to be the president of America. Hynrei u ong, ngam kwah ban ïeh noh ïa kane ka office kaba halor duh ban shim ïa kane ka office rit. But he said, "I don't want to give up the higher office to receive that lower office." Namar kane ka office kaba nga shakri mynta ka dei halor ki office baroh. Because the office where I serve now is above all offices. Ba lada phi kwah And if you want ban bud ïa U Trai, to follow the Lord, bud noh, nga sngew U Trai u khot ïa phi, u ong mynta, wan bud noh ïa nga. Follow right now. I feel that Jesus is calling you right now to follow. Wat nym bud shiteng dohnud. Don't come half-heartedly. Hynrei wan da ka dohnud baroh. But come with all your heart. Wan da ka jingngeit. Come in faith. Wan da ka jingkmen. With joy. Namar U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, u khot ïa phi ïa kane ka miet. Because King of Kings and Lord of Lords is calling you tonight. Ba lada phi la bud ïa u, And if you have followed him, u ong, khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng, la tip lut ma nga. He tells you, "Do not worry from your heart and do not be troubled, but I know everything for you." Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ha kine ki sngi i lait tang kawei ka kam, ani da ki hajar ki wan ban apply. We see these days for one vacant post, there are thousands of candidates coming. Ki la wan lypa naduh mynmiet ruh ban ap ha kato ka jaka ban shim interview. And some will come beforehand or the night before for the interview. Don ba ong ïa nga ha kine ki sngi la don kum kata ka jait interview, ki la wan ap lypa naduh da miet. There was somebody who told pastor about this job vacancy. The people came before the night. Pastor, kito ki briew ki leit pynkhana shaei tharai? And they said, "Pastor, do you think where these people would go for toilets?" Namar baroh shi miet ki la ïa ap. Naduh mynnin la ïa ap lut, mynta ruh baroh shi sngi ym tip lano ïoh, ki hap ban ready lypa. Because since last night they have been waiting here and throughout the day, and they have to be ready, prepared. Lada kwah ïa ka kam te ju sam ruh phi pynkhana ruh imat. If you really want a job, you will not even want to go to the washroom. Klet lut kita kita. You forget everything. Ap beit lano ïoh rung noh to ka gate ban ïoh interview noh ïoh na ka kam. You're just waiting, when will the time come, the gate opens and then you get inside. U Trai ki trai. The Lord of Lords, U Syiem ki syiem. The King of Kings, u ai ïa phi na ka kam. Is giving you this job. Lada phim don kano kano ka kam, kane ka kam ka long available naduh mynta ka sngi ïa phi. So this is a job that is available for you if you don't have any other thing to do. Ym donkam interview. No need for interview. Namar U Jisu u khlem interview ïano ïano, u ong wan bud ïa nga. Because Jesus did not interview anybody, he just simply says, "Come and follow me." Bud ïa nga, u ong. Follow me, he says. Wat nym ai daw. Don't give excuses. Namta i kmie, namta i kpa, namta ki bahaïing ki basem, wat nym ai daw. Do not give excuses for your mother or your father or any relatives. Bud ïa U Trai. Follow the Lord. Wat bynnud ïa ka pyrthei. Don't feel sad to part away from the world. Wat nym bynnud ïa ki paralok jong phi. Don't feel sad to part away from your friends. Lehse mynta phi don ha ka pata phi dang dih. If you are somewhere in a place where you're drinking, phi dang dih, U Trai u ong, "Hei, wan noh me, nga donkam ïa me." You can hear this voice and you say, "Lord is calling you." Ïeh noh ïa kata ka dih mynta, mynta. Leave the alcohol you're drinking, leave and come right now. Mih noh na kata ka jaka. Come out of that place. Namar U Trai u donkam ïa phi. Because the Lord needs you. Un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. He is going to use your life. Lada phi shong sah hangto, if you remain seated there, u bilor un thar ïa phi. This bottle will surely prick you. Bad un dung ïa phi. And will hit you. Bad phin ïap. So you'll die. Don ki briew kiba kylli ïap kumno, ong don dung bitor na. There are people who would ask, "How did he die?" And one would respond, "Because of the bottle." Ani dung bitor ïap seh? Can it really kill a man? Ong u bitor, dung bitor ym ïap hi. Can it really kill a man by this prick of the bottle? Ïeh noh ïa u bitor. You need to leave that bottle. Ïeh noh ïa ka plastik ruh hangne ha Polo. Leave those plastics here at Polo. Ïeh noh ïa ki inject jong ki drugs. Leave those syringes. U Trai u donkam ïa phi ko ki briew ki jong U Blei. God needs you, people of God. U khot ïa phi namar ba u ïeit ïa phi. He's calling you because he loves you. U don ka kam kaba khraw ba un pyndonkam ïa phi. He has a greater job for you, so you would work. Lada phim wan mynta, if you do not come now, phin sa ïap ha katu ka pop ka jong phi. You will surely die in your sin. Phin sa babe sha bymjukut ha dujok. And you will eternally regret in hell. Namar phi la ïoh kat ïa kane ka opportunity, kat kane ka lad. Phi kyntait, phi la kyntait ïa ka bneng. If you are going to refuse and reject such an opportunity, you are refusing and rejecting heaven. Nga tip ba phim kwah ban leh kine ki kam sniew. I know that you don't want to do such bad things. Uno uno u briew um kwah ban leh kano kano kam sniew. Nobody wants to do anything wrong in their life. U Trai u khot ïa phi nangto. But God is calling you from there. Ïa kaba un pyllait ïa phi na kine ki jingmlien basniew. So he will deliver you and free you from all the bad bad habits. Khot ïa phi ban pyllait ïa phi na ka drugs. He's calling you so to free you and deliver from drugs. Pyllait ïa phi na ka jingleh nuti. To free you from adultery and fornication. Namar u ïeit ïa phi. Because he loves you. Um kwah phin ïap noh. He doesn't want you to die. Mareh haba U Trai u khot ïa phi. Run when the Lord calls you. Bret noh ïa ka drugs. Throw away the drugs. Bret noh ïa ka kam kai baroh. Throw away all the bad habits. Bret noh ïa ki jingdih basniew baroh. Throw away the bad drinks you're drinking. Namar U Trai un pyndonkam ïa phi uba la shah kyntait. Because God is going to use you who have been rejected. Lane ïa phi kiba la shah kyntait. Or you have been refused. U Trai u ong ngan pyndonkam ïa phi na ka bynta ka burom ka jong nga. God says, "I will work in you and use you for my glory." Lada um ïeit un ym khot ïa phi. Had he not loved you, he would not call you. Namar U Jisu u wan ban khot ïa ki nongpop. Because Jesus came to call the sinners. Ki bym wan ki dei kiba sngew hok. Those who do not come are the one who feel that they are righteous. Lada phi sngew hok nai wan. If you think that you are righteous, do not come. Lada phi sngewthuh ba phi donkam ïa ka jingïarap. But if you feel you need help, Phi donkam ïa ka jingpyllait. you need deliverance, Phi donkam ïa kata ka jingim. you need life Kane ka miet ka dei na ka bynta jong phi. and salvation, this is your night. Wan noh. Come. Wat ap ban phin leit tep ïano ïano. Don't wait to go and bury somebody. Ïoh ba hap leit tep syndon ïalade. See that you are not being buried. Trai u khot ïa phi kane ka miet. The Lord is calling you that night. Wat nym ong ap ngan sa ap lashai. Da la kham shlur shuwa khyndiat. Don't say, "Wait, let me gather much courage until tomorrow." Blei lashai um kren shuh re ïa phi. Tomorrow he might not speak to you anymore. Ka dohnud jong phi kan ym ktah shuh lashai. Your heart will not melt at these words tomorrow. Ka ktah mynta ka mut ka dei mynta, namar ka jingpynim ka dei mynta ïa phi. Because if it touches you, salvation for you is tonight. Ka Baibl ka ong ka jingpynim ka long mynta ïa phi. The Bible says salvation is now for you. Ym dei lashai. Not tomorrow. Mynta. Right now. Wan. Come. Trai u khot ïa phi. The Lord is calling you. Wat nym pynap. Do not delay. U ong khie leit ïalap. He says, Ïa ka hima. "Go and proclaim the kingdom." Kumno phin ïalap ïa ka hima? How will you proclaim the kingdom? Lada phim pat ïoh ïa ka hima. If you have not received the kingdom, U Jisu u ong kumno? What did Jesus say? Phi la wad sha ka hima ka jong U Blei bad ka hok ka jong u. Seek ye first the kingdom and his righteousness. Phi la ïoh shisha ïa ka hok bad ka hima ka jong U Blei. If you have truly received his kingdom and his righteousness, Kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ma phi. all things shall be added to you. Bad ïa ka phi lah ban ïalap ruh shaphang kane ka hima. And you can also proclaim and preach about this kingdom. Ngi ïalap ïa kane ka hima kane ka janmiet. Namar ba nga la mad ïa U Jisu, ba nga la mad ïa kata ka hima ka jong u ha ka mynsiem jong nga. And we are preaching about his kingdom because we have experienced and tasted that kingdom and Jesus in our life. Lada nga la kyntait ïa ka sur ka 8 tarik October, ka 996, ngan ym da la ïeng ha kane ka jaka. If in October 1996, if Pastor had not listened and obeyed to the word, he would not be standing here tonight. Lada nga ap shuwa. If he had said, Ngan sa "Wait, pyrkhat. I will wait and think," Ngan ym don ha kane ka jaka, ngam tip shuh mynta ngan long uei tip. He might not be standing here. He does not even know who he would be. Ka jingim jong nga lehse ka la jot. His life would have perished. Lehse nga la ïap ruh. He might even have died. Ka jingim ka bym sngewtynnat. A life that has no meaning, Ka bym don jingmut. that doesn't have any purpose. Namar ba U Trai u khot. Because when God calls, U kwah ba ngin im ka jingim kaba don jingmut. He wants us to live a life of purpose. U kwah ban ai ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. To give us that peace, that joy. Te dei tang haba bud, bud beit. That is why if you want to follow, just follow. Hallelujah. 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 Paidbah jong U Trai ong hallelujah. People of God, say hallelujah. Ong ngan bud ïa U Jisu. Say, "I will follow Jesus." Ngam peit ïano ïano. I will not look at anybody. Ni lok im shah phi ap mo da la shah i lok tang sa bud. Or say, "Wait, my husband doesn't allow me, or my wife doesn't allow me. Wait, I'll think." Time in um bud lano lano ruh lada phim bud ma phi. He or she will never follow Jesus if you will not follow first. Wat nym bud ruh ïa U Jisu tang namar ka lok. Don't follow Jesus only because of your spouse. Ni ba la ong eh ni kpa u ba tang shu bud la ka bud noh mo shu long niam noh. So let me just follow Jesus and be a religious man because of my husband. Tang ban shu long ba kawei ka niam ha ïing la shu biang la ka biang. So that we believe in one religion in the house, that's enough. Wat nym bud ïa U Jisu namar u kpa ki khun. Don't follow Jesus because of your husband. Wat nym bud ruh namar ka kmie ki khun. Don't follow for the sake of the wife. Bud ïa U Jisu. But follow Jesus. U khot ïa phi ïa kane ka miet. He's calling you tonight. Wan noh. Come. Hallelujah. Hallelujah. Namar u don ban leh kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Because he wants to do great things in your life. Oh, phin ïoh pdiang ïa kata ka hok. You will receive that righteousness. Phin ïoh pdiang ïa ka jingim. You will receive salvation. Ka hima ka jong U Blei kaba long ka hok, ka jingsuk bad ka jingkmen. And receive his kingdom that is peace, joy, and righteousness. Bad phin ïoh pdiang lut ïa kiei kiei baroh, tam ïa kiei kiei baroh. And all things shall be added unto you. Phin kham kmen ma phi ban ïa ki briew jong ka pyrthei. You will be more happier than any people in the world. Nang i ki khun ki kti ki jong phi, ki nang phuh, ki nang phieng, ki nang bit, ki nang biang ban ïa ki khun jong ka pyrthei. And your children, you will see that they are more successful and prosperous than any other children in the world. Nga ju ong ïa kane kawei. Pastor always says this. Haba ngi wan shane shi pyrthei ngi wan lyngkhuid. When we came to this world, we came naked. Hynrei kane kaei kaei kaba ngi don ka dei kaba U Trai u ai. But all that we have, it is given by God. Te dei nangta ka ïing kaba ngi don ruh kam dei ka jong ngi. That is why the house that we live in doesn't belong to us. Haba ngi shakri U Blei ngi ïoh ka quarter na U Blei. When we serve God, we receive a quarter from Him. Bad phi bud ïa U Blei, phim dei ban long ki kam kiba rit, phim dei phi ïoh ïa i post ba rit, phi ïoh ïa ka post kum u syiem bad kum u lyngdoh. And when you work for Him, you are not employed in a small post, but as kings and royalties. Phi bud ïa U Trai, phi ïoh ïa ka kyrdan minister. You follow Him, you receive the position of a minister. Haba phi dei u minister jong U Jisu, phi ïoh ïa ka quarter na U Jisu. If you are minister of Jesus, you will also receive the quarter from Jesus. Haba phi dei u minister jong U Trai, phin ïoh ïa ka kali ruh. If you are jong U Trai. His ministers, you will also receive vehicles of a minister. Te dei nangta nga ju ong ïa kane kawei. That is why we always say this. Lada ngi ïakheiñ ïa ka jinglut ka jong ngi. If we think of the expenditure, ngin ym lah da ka bor briew ka jong ngi. Humanly, it's not possible. Tang ha ïing jong ngi shuwa, shi taïew shi taïew, 25 kilo khaw lut. Only in pastor's house, in a month, about 25 kgs of rice would be, Ong ngi te pisa U Jisu phi ïa ngi, te ym dei pisa ma ngi. Would be spent. So it is Jesus who is providing. Te ka daw kane ka ïing ba don ruh dei jong U Jisu. So the house they live in belongs to Jesus. La dei por ai rong lashai, ka la phah hi kato ka bill na pok na government of heaven. La ïoh ban ai rong ïa ka ïing. When it is time to paint the house, the bill will come from the government of the Lord and it would be painted. Lada sniew kali ruh ym don pisa na lade, ka government kan sanction, ka government of heaven, ka sorkar jong ka bneng kan sanction pisa ban shna ïa kali. Lane da la rim than ruh government of heaven la ai da kawei ruh ka kali thymmai. So if the car breaks down or is too old, the government of God will surely, from heaven, will pass on the sanction for a new vehicle. Bud la ka bud ïa U Trai. Just follow the Lord. Shakri la ka shakri ïa U Trai. Just serve God. U Trai la tip lypa na kaei ba un leh na ka bynta ka jingim jong phi. God already knows and has a plan for you. Wat khuslai na ki khun jong phi ruh. Don't be worried about your children. Lada phi dei ki shakri ki jong U Trai. If you are servants of God, ki khun jong phi shano shano ba ki leit, U Blei u phah ki angel ki commando jong u. Wherever you go, God will send his commandos, his angels for you. Ki rah da ka gun. Holding their guns. Lada dei kaba kynja doh, ki rah da ka gun. Ym don mano mano ba lah ban ktah ïa ki khun jong minister. If it is like on earth, you will see nobody can dare touch, put hands on minister's children. Ha kaba kynja mynsiem u ksuid ym lah ban ong, heh, leh noh dei ne, dih noh i drugs ne, dih noh ne kiad ne, ïa shang ïa leh noh kumne kumne. U Soitan un ym lah pynjot ïa ki khun jong phi, ha. And so also in the spiritual realm as well, Satan cannot come and instigate or tempt your children for anything wrong. Ka sorkar jong ka bneng kan phah ïa ka jingïada ïa phi bad ïa ka ïing ka jong phi. Because the government of heaven will send protection and guard, security over you and your family. Namar U Jisu haba u wan ha ka ïing jong u Sakhias, u khlem ong tang u Sakhias, ka la ïoh, me la ïoh jingpynim, u ong ka ïing ka jong me, ka jingpynim ka wan ha kane ka sngi, kane ka ïing ka jong me. Because when Jesus met and came into Zacchaeus' house, he did not say salvation for him, but salvation has come for your house tonight. Ka jingpynim ka wan ha ka ïing ka jong phi kane ka miet. Salvation comes to your house tonight. Hallelujah. Hallelujah. Namar ba phi la ngeit, kiba ha ïing kin ngeit. You have believed, your family members will believe. Hallelujah. Hallelujah. Don napdeng jong phi, phi la wan da kaba rieh. If anyone among you have come in secret, shibun leit da kaba paw, wan na healing festival Polo. Later when you return, go boldly saying, "Where have you come from?" "From healing festival Polo." Is it like that? Lashai long jingïaseng katno baje, ong te i lok phi. "What time is it starting tomorrow?" they will ask you. Ïa nga ruh leit lang noh. "I will also come with you." Lada phim ïathuh te ong ïoh phi wan kai shano shano te in kylli ïa kaei kata mo. Because if you do not tell the truth, they might ask, "Where are you coming from?" Ïathuh, lashai in wan jingïaseng lang. So speak the truth so that tomorrow they will also join you. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin poi sha une u briew ba lai. The third man. Kane ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 61. Now chapter 9, verse 61. Uwei pat ruh u la ong ha u. Yet another said, Ko Trai, ngan bud ïa me. I will follow you, Lord. Hynrei shah ïa nga ba ngan khublei shuwa ïa kiba ha ïing jong nga. But let me first say farewell to those at my home. Hynrei U Jisu u la ong ha u, ym don u briew haba u la buh ïa la ki kti ïa ka jinglur uba kyrtiang dien uba bit ïa ka hima U Blei. But Jesus said to him, No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for the kingdom of God. Une u briew u kwah ïa ban bud ïa U Jisu. This man also really wanted to follow Jesus. U Jisu nga ngeit u kmen ïa u, wan bud ïa nga. Surely Jesus was happy. Come and follow me, he said. Tang ba u ong, ap shuwa ngan da leit phai sha la ïing. But this man said, Just hold on, let me return to my home. Ngan ai khublei shuwa ïa kiba ha ïing, kiba ha sem. Let me bid farewell to my family, relatives. Hato U Jisu u khang ïa ki briew ban leit ai khublei shuwa ban bud ïa u? Did Jesus stop this man to bid farewell? Trai na lynti lynti un tan me ong ïa me, leit phai sha ïing, ïa noh bad nga, chalo mera hath, chalo mera saath, pakro mera hath. So he did not hold his hand and said, Come with me, hold my hand. Nga i ha ka ktien ka jong U Blei. I see in the word of God. Haba u Elijah u khot ïa u Elisha. When Elijah called Elisha, Ngan pule kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. If we read from the word of God, Na ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem. From First Kings, Ka lynnong kaba 19. Chapter 19. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. The word of God says, Ngan pule dkhot ba 20 ka ong kumne. Verse 20. Ngan pule dkhot 19 ka ong kumne. From 19. Kumta u la leit noh nangta bad u la shem ïa u Elisha u khun u Shaphat, uba dang lur bad 12 lyngkor ki masi ha shuwa jong u, bad u hi ïa kata kaba 12. U Elijah u la ïaid na jan jong u bad u la bret ïa kata ka barandi halor jong u. Te haba u la ïehnoh ïa kita ki masi, u la phet na shadien u Elijah bad u la ong, nga kyrpad ïa me, to shah ba ngan leit doh ïa la u kpa bad la ka kmie, te hadien kata ngan sa bud ïa me. Te u la ong ha u, to leit phai pat, naba nga la leh aïu ïa me? Bad haba u la phai na kaba bud ïa u, u la shim ïa ki shijur ki masi, bad u la pynïap ïa ki, bad u la sang ïa ka doh jong ki ha ki tiar kita ki masi, bad u la ai ha kita ki briew, bad ki la ïa bam. And then this is about Elisha, who went and followed Elijah, saying, "Wait, let me just bid farewell to my parents and then come and follow you." So Elijah sent him, and Elisha went and following all the oxen, he sacrificed and boiled it and gave their flesh to the people. U ong ne, ynda kumta u la ïeng joit, bad u la bud ïa u Elijah, bad u la shakri ïa u. Then in verse 21, in the end, he says, he rose and went after Elijah and assisted him. U Elijah u khlem ong, nai, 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 leit sha ïing. Now Elijah did not say, "No, no, you shall not go home." U ong, khie leit. He said, "Go. Da la dep sa wan." When you're done, return." U Jisu u khlem khang ïa une u briew ba un leit ai khublei ïa la jong ki kmie ki kpa. Now Jesus also did not stop this man from going and bidding his parents farewell. U Jisu u ong ïa une u briew, Jesus said to this man, lada me la bud ïa nga, if you have followed me, ïaid beit shaphrang, wat nym phai dien shuh. Just walk ahead and don't turn back. Wat nym kynmaw shuh ruh ïa kita kiei kiei kiba rim. Don't think of the past. Bun ki briew ki la shakri ïa U Blei, hynrei ki dang kynmaw ïa ki por kiba mynshuwa. There are many people who have followed Jesus but still remember their past life. Long tu ki jingrwai kong por ba la leit, kin ym wan phai. Kynmaw ïa kiei kiei kiba sniew ba phi leh mynshuwa. Just like the song that says that the times that are gone will not return, and then you remember all the bad things. La pdiang ïa U Trai, nang kynmaw ba ngi leit picnic, ngi ïa kit shi ka biar shi case, ngi ïa dih, kynmaw ngi ïa buaid. You have followed Jesus, but then you remember how you went on a picnic and then one or two cases of beer that you have taken with along. Oh, ni, oh, ka jingïaleh khla ma ngi, oh, ni ngi shu ïa, kumta ka jingim samla, ngi ïa kit ki samla, ngi ïa biang ka jingim. Ha la pdiang ïa U Trai, nang kynmaw ba ka barim. So you have accepted the Lord, but still remember the past. So ban ong me ïa thied biang sa shi case ïa dih. So it's like, "Come, let's go and buy another case and then drink." Haba phi la bud ïa U Trai, if you have followed the Lord, wat nym long kum ka lok ka jong u Lot. Don't be like Lot's wife. Haba phi la ïaid shakhmat, when you have walked ahead, wat nym kynmaw shuh ïa kiei kiei kiba shadien. Don't remember the past. Wat nym kynmaw ïa kiei phi leh mynshuwa. Don't remember of the things you did earlier. Lane ban sngewbynnud ïa kita. Or to be sad to part away from it. Klet noh, ïaid shaphrang. Forget about it and just move ahead. Wat nym kynmaw shuh ïa ka pop aïu ruh ba phi leh mynshuwa. Don't even remember of the sin that you committed earlier. Namar la phi kynmaw ïa ki pop mynshuwa dei phin sa sngew beit ba phi dei dei u briew uba rem. Because if you always remember the past sin, you will always be in condemnation. Katu jingrwai ka ong mo ka diengphna shaei? Because the song says, "The cross Shakhmat. before me Pyrthei. and the world Don kaei shadien? behind." Ka mut U Jisu shakhmat, shadien don Soitan. It means Jesus ahead in front of you and Satan behind you. Lada phi phai shi phai ban peit shadien, u Soitan ong me nang kynmaw ne ïa nga. Because if you keep on turning back again and again, Satan will say, "Oh, you still remember me." Ka dei uta u Soitan u pynkynmaw, me ba kumta, pha ba kumta, me la leh ïa kata, pha la leh ïa kata. Phuit khlem raiñ, mut bud ïa U Jisu leh riewhok mynta. That is why Satan will keep on saying, "Remember you did this, remember you did this, remember how you were living, and you want to go ahead and follow Jesus." Ban bud ïa nga, ong U Jisu. Jesus said, "If you want to follow me, just follow me." Namar uwei uwei uba don ha U Khrist. For whoever is in Christ U long u jingthaw ba thymmai. is a new creation. Hallelujah. Hallelujah. Kiei kiei kiba rim. All things of the old. Kiba rim jaïoh. All the things of the old. Tang khyndiat ba tip. Kumta lada uwei uwei u don ha U Khrist u long u. So whoever is in Christ is a U jingthaw. new Kiei kiei kiba rim. creation, and all things old, Kiei kiei kiba rim. all things old Ki la duh noh. have perished. Thank you. Bad ha khmih kiei kiei baroh. So look at the things. Ki jia long thymmai. And all things made new. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngam tip phi la ïaklim kano mynshuwa. Ngam tip phi la ïadon lok kano mynshuwa. Ngam tip phi la ïaleh sniew kano mynshuwa. Hynrei wat ym peit shuh kata mynshuwa. Phi ong ngan bud ïa U Jisu ha kane ka miet. Bud beit, wat ju phai dien shuh. So we don't know how immoral your life have been, or your actions, or your living, but don't think about it anymore. Just look at Jesus and follow him. Ka ktien jong U Blei ka ong wat kynmaw shuh kiei kiei mynshuwa. Lymne kiei kiei kiba rim wat pyrkhat shuh. The Bible says, "Don't think of the things that are past or have left you, or the things of the old." Trai u ong ha khmih nga leh kiei kiei kiba thymmai. The Lord says, "Behold, I will do new things." Mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Now it will come and you will not know it. Mynta ba nga leh, phin ym ïohi ïa kata ka jingpynthymmai. Will you not see when I make things new? Mynshuwa phim don lynti shuh, phi la jah lynti ha ka ri khlaw. Earlier you were lost in the wilderness. Hynrei u ong ngan long ka lynti ha kata ka ri khlaw ka jong phi. But the Lord says, "I will be a way in the wilderness." Ngan pynlong ka lynti ïa phi namar nga nga long ka lynti. I will make a way for you in the wilderness because I am the way. Ba phi don ha kata ka ri shyiap. And when you are in the desert place, Ha ka ri kaba tyrkhong. in a dry land, U ong ngan pynmih ïa ki umbah ha phi. I will bring forth springs in you. Ngan theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha phi. And I will pour down the Holy Spirit upon you. Ym dei ba phin shu ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid tang ba dih um. Not that you will receive the Holy Spirit only to drink like water. Ki don lai tylli kiei kiei nga ju ong ïa kata. There are three things that he always say. U Mynsiem Bakhuid u don bad ngi. Holy Spirit is with us. Ïa kaba un pynkynduh ïa ngi shaphang ka hok, ka pop bad ka jingbishar. So that we are encountered with sin and righteousness. Ha kane ka jaka U Mynsiem Bakhuid u don ban pynkynduh, ban pynsngew ïa kane ka khubor. Here the Holy Spirit is to encounter us and meet us with these. Bad haba phi pdiang ïa kata ka khubor. And when you receive that news, Phi ïoh dih ïa U Mynsiem Bakhuid. you get to drink in the Holy Spirit. Te dei tang haba U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong phi. That is why when the Holy Spirit is inside of you, Phi don ïa ki soh ki jong U Mynsiem. you have the fruits of the Spirit. Hynrei haba U Mynsiem Bakhuid u wan halor jong phi. But when the Holy Spirit comes upon you, Phi ïoh pdiang ïa ka bor. you receive the power. Te dei hangta kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi. That is why tonight we'd like to tell you. Trai u ong ngan theh noh buk ïa uta U Mynsiem halor ka doh baroh. That is why the Lord says, "I will pour down the Holy Spirit upon all flesh." Phi kloi ne ban pdiang ïa kata? Are you ready to receive it? Lada phim don ïa kata phin leit biang sha shadien. If you don't receive it and not get it, you will go back. Soitan pynkynmaw ïa phi kaba shadien. Satan will remind you of the past. U ong, "I'll pour out my spirit upon you." Ngan theh noh buk ïa U Mynsiem ha phi. Wat nym phai dien shuh. So you need not turn back. Phi ïoh ïa U Trai. If you have received the Lord, Phi la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. you have received a new life. Ba la pynksan ïa phi da ka jingngeit, ong ka ktien ka jong U Blei. And you have been justified by faith, says the word. Na pynksan ïa phi. You have been justified. Ka ktien jong U Blei Rom 8:1 ka ong, namar mynta ym don shuh ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu, kiba ym ïaid shuh katkum ka doh, hynrei kiba ïaid katkum U Mynsiem. And Romans chapter 8 verse 1 says, "There is no condemnation for those who walk no longer in the flesh, but according to the Spirit." Wat nym ïaid shuh ha ka doh. So don't walk in the flesh. Kata kaba shadien ka jong phi. The old that has gone. Hynrei ïaid noh. But walk ha u Mynsiem. In the Spirit ahead of you. Bad u Trai. With the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nga sngew kane ka miet u Trai un theh ïa u Mynsiem Bakhuid. I feel tonight God is going to pour out His Spirit. Phin ym ïaid shuh da ka bor ka jong phi. You will no longer walk according to your own strength. Ym shuh tang ba u Mynsiem Bakhuid u don ha phi. Not that the Holy Spirit is with you. Hynrei u don bad phi. Inside of you. Hynrei u don halor jong phi. But He is upon you. Hallelujah. Hallelujah. Phi kwah ba u Mynsiem un don halor jong phi. You want the Holy Spirit upon you. Phi kwah ba u Mynsiem un theh halor jong phi. You want the Spirit to be poured out upon you. Phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda u Mynsiem Bakhuid un wan halor jong phi. And Jesus said, "You will receive power when the Holy Spirit comes upon you." Ïoh pdiang ïa ka bor naduh mynta ka miet. You will receive power from tonight. Wat nym peit shuh ïa kaba shadien. Do not look back. Wat nym peit ïa ka longïing ka jong phi. Ban ai khublei, ai khublei ka longïing. Wat nym peit ïa ka longïing ka jong phi kaba long kumno mynshuwa. Do not look back at the family or the house that you come from, how it was. Lehse i pa jong phi i dei iba tih kiad, iba bait, iba tanglang. Maybe your father was a drunkard. Lehse i mei jong phi iba leh ki kam kiba sniew. Or your mother living an immoral life. Phi kynmaw ka por ba dang rit shu ïa shoh, shu ïa dap ïa ïing jong phi. You remember when you were young children, you were always fighting and scolding one another, quarreling. Bad haduh mynta kane ka ïing ka dang don ka jingïapait ïapra. And until this day, you see division in the house. Wat nym phai ban leit peit sha ïing. So, ni kum ka ïing jong nga, ni tip long hi ngan bud ïa u Trai. Bud beit! Do not turn back and look at the family where you come from and can God really save this family? Just go ahead and follow him. Wat ong, ma ka longïing jong nga ka dei kaba duk. Don't say, "Oh, I come from a poor family." Ni ka longïing jong nga ka dei ba la shah kren beiñ ha ka shnong ka thaw. Or my family, they have been insulted. Wat nym leh ai khublei, lane ban pynksan, lane ban pynai burom ïa kata ka ïing ka jong phi. So don't go back or justify from where you come from. Wan beit, dep shato kaei kaba jia ha ka ïing jong phi, ïaid shakhmat, u Trai un leh ki kam ba ïa phi. So it doesn't matter where you come from, but just go ahead and follow the Lord. He knows for you. Phi kynmaw u Gideon? Remember Gideon? U kynmaw U Blei u khot ïa u, u ong, nga wan na ka longïing kaba rit. When he was called by God, he says, "Oh, I come from a very small clan, a very small tribe." Oh, U Blei ong, "You are a mighty man of valor." Me dei u riewshlur jong nga, ong u Trai. Hallelujah. Ha kane ka miet nga i ki riewshlur ki jong U Blei ki don ha madan. And tonight also we see mighty men of valor. Katno ngut ki riewshlur rah kti? How many of you are people who are of valor or brave enough? Hallelujah. Ai jingthap kti na ka bynta u Trai. Would like to clap for the Lord. Wat nym phai shadien ban peit phi wan na ka longïing kaba kumno. Do not turn back from what kind of family you come from. Namar phi mynta phi don ha ka longïing ka jong u Trai. Because tonight you are in the family of the Lord. Ha ka longïing ka jong u Jisu Khrist. You are in the family of Jesus Christ. U khot ïa phi ba phin long ki khun ki jong u. He's calling you to be his children. Ïa kaba phin ïoh ban phla ïa ka gospel ka jong u ha kane ka pyrthei. So you can preach the gospel of the Lord here. Ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi ha kane ka miet ka mynta. Let us rise up from our seat. Sngew U Blei un theh ïa u Mynsiem ha phi. I feel that the Lord is going to pour out his Spirit upon you. Hallelujah. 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 Wat nym leit phai dien shuh. Don't return back. Wat nym leit phai dien. Don't go back. Wat nym kyrtiang dien. Don't look back. Phi la buh ïa ka kti ka jinglur mynta ka miet, ïaid noh shaphrang. You have put your hand upon the plow, you need to walk ahead. Namar phi don ban leh ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta u Jisu Khrist. Because you are going to go, do great things for Jesus Christ. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka miet. I'd like to pray for you tonight. Wan noh kloi ha kane ka por. Come. U Jisu u ong wat pynap shuh. Jesus says, "Do not delay." Wan noh. Come. Lada phi dei uta u briew ba nyngkong ba phi dang don ïa kata ka jingsngew ba phin bud na ka bynta ka doh, wat nym sngew shuh kumta, kylla noh, ngan bud ïa me Trai namar ba nga ïeit ïa me. If you look at yourself like the first person who wanted to follow in the flesh, don't look at it. Come and follow with your whole heart. Wan noh kloi. Come to him. Wat nym ong ap da ïap sha i mei i pa. Don't say, "Wait, let my parents die." Wat nym ong da ïap sha i lok. Or let my wife or my husband die first. Haba u Trai u khot ïa phi, wat nym pynap ïa U Blei. When God calls you, do not make him wait. Wan noh kloi, wait, wait. Come. Bad haba u Trai u khot ïa phi ha kane ka miet, u Trai u ong ïa barim jong phi baroh nga la dep pyndam. And when God calls you, he says, "All the old, the things of the past, I have erased." Hebru 8 ka dkhot, lynnong ba 8 ka dkhot kaba 12. Hebrews 8, verse 12. U Trai u ong. God says, Ïa ka jingpalat jong phi, ïa ka jingbymhok jong phi ngan ym kynmaw shuh. Your sins, your iniquities, I will not remember them. Hebru lynnong 10 dkhot 17. Hebrews 10 verse 17. Ïa ka jingbymman ka jong phi bad kata ka jingleh bymhok ka jong phi ngan ym kynmaw shuh, u ong U Trai. Your iniquities and unrighteousness, I will remember them no more, he says. Khmih, nga leh ïa kiei kiei ba thymmai. Behold, I will do new things. Wan noh kloi, nga sngew U Trai un theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha phi ha kane ka por kaba mynta. Come, I feel the Lord is going to pour out his Holy Spirit upon you tonight. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Katba U Trai dang shakri, bunsien ruh nga bakla. Ïai leh shi, ïai leh kajuh shi kajuh, ïa me A Trai sngewbha. Lah kum ban ong lah biang katto, lada hi ban isih. Hynrei haba nga phai sha Wan noh kloi katba U Trai u dang khot. Come, come. Nga sngew. The Lord is calling you. Nga sngew don napdeng jong phi shatai shadien phi don. And I feel that right there behind, Phi sngew lehraiñ ban wan shane shakhmat. You are a little embarrassed to come in front. Lehse phi ong nga la kumti, nga la sngew buaid. Maybe you are saying, "Oh, I'm a little tipsy, I don't want to go." Wan la ka wan, ym lei lei, U Jisu u peit ïa phi. It's okay even if you're drunk. Come, Jesus is looking at you. Kam lei lei, wan la ka wan. It's okay, you can come. U Jisu naduh mynta ka sngi un ai bor ïa phi. From tonight, God is going to give you the strength Ïa kaba un pyllait ïa phi na kane ka jingshah teh mraw. That He will deliver you from the slavery. Wat nym don jingpynrem, U Trai u khot ïa phi kane ka sngi. Don't feel condemned. God is calling you. Kohnguh ïa U Jisu. Obey Jesus. Lada phi ïeng sah hajuh, kaba mut phi dang kohnguh ïa u Soitan. If you're standing in the same place, it means you are obeying Satan. Wan noh kloi. Come. Haba la don jingpynkynduh ka mynsiem, wat ïeng sah hajuh. When you have that feeling inside of you, do not stay there. Haba la don jingpynkynduh, wan noh kloi. If you have been encountered, come quickly. Wat nym ngeit ne wat nym ïeng sah hajuh. Don't stay or remain in the same place. Kohnguh ïa ka sur jong U Trai. Obey the voice of God. Kohnguh ïa ka sur ka jong U Jisu. Obey the voice of Jesus. Wat nym kohnguh ïa u nongshukor uba long u Soitan. Don't obey the deceiver that is Satan. U ong lada me leit shato men ïoh aïu. Saying, "What will you get when you go there?" Men long ïa kumjuh hi. It's okay, you will be the same. Hynrei nga ong ïa phi ïa kane ka miet. But let me tell you tonight, Haba phi wan shane shakhmat, when you come here forward, phin ym long shuh kumjuh. You will no longer be the same. Hallelujah. Phin long jingthaw ba thymmai. You will be a new creation. Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Receive the Holy Spirit of God. Mynta ngi im ha ka por kaba kut. Today we are living in the end times. Ym dei shuh ha ki sngi kiba khatduh, hynrei ha ki minit kiba khatduh jong ki sngi kiba khatduh. We are no longer living in the end days, but the last minute of the ending times or days. U ong ngan theh noh ïa U Mynsiem Bakhuid buk halor ka doh baroh. Who says, "I will pour out the Spirit upon all flesh." Phin sa ïohi ïa ki kambah jong U Trai. You will see God's miracle. Ki samla, ki rangbah, ki tymmen. The young, the old. Oh, ïohi ki jingphohsniew, ïohi ki jingithuhpaw, kin ïathuh lypa ruh. They will see dreams and visions and prophesy. Ma phi keiñ phi long kita kine ki sngi. And you are the one these days. Phi pdiang, phi rah ki kti pdiang kane ka sngi. You need to raise up your arms to receive with faith. Pdiang da ka jingngeit. Receive with faith. U Trai u don ha kane ka jaka. God is here in this place, with the Holy Spirit is in this place. Phi ba don hangne bad phi ba sngap na ïing ruh. You who are here and those who are watching and listening. U Blei u ong ngan theh noh buk ïa U Mynsiem halor jong phi kane ka miet. The Lord says, "I will pour out my Spirit upon you tonight." Pdiang noh mynta. Receive it right now. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Pdiang. Receive. Pdiang. Receive. Pdiang. Receive. Pdiang ïa U Mynsiem. Receive the Holy Spirit. Pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Receive the Holy Spirit right now. Pdiang, wan halor, wan halor, wan halor. The Spirit is upon you right now. The Spirit is upon you right now. When you are receiving the Holy Spirit upon you, the Lord is sharing. The Lord is pouring out His Spirit upon every flesh, upon every person who is waiting here for the Spirit of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Pdiang, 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 pdiang. Phin ym mih thylli na kane ka jaka. Receive. You're not going to leave empty-handed tonight. You will leave people who are filled with the Holy Spirit upon yourself, who are filled with the Holy Spirit inside of you and upon you. And you are going to cover the Holy Spirit upon yourself. You are clothed with the Holy Spirit. It's the Holy Spirit you are going to clothe right now. It's going to pour out upon you right now. Everyone is going to receive the Holy Spirit. Hallelujah, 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 hallelujah. Pdiang, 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 pdiang. You need to receive the Holy Spirit right now. Pdiang ïa U Mynsiem jong U Blei. Pdiang. Receive the Holy Spirit upon you. God is Phin ym mih nangne ki briew kiba tlot. Phin ym mih nangne ki briew kiba la pynshait bor. U Mynsiem u wan halor jong phi. He is strengthening you right now. Wat nym lehraiñ. Hallelujah. Do not be ashamed. Do not be ashamed. Oh, hallelujah. Ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa ka jingpynshlur U Trai ha kane ka jaka. Ainguh ïa ka bor ka jong U Blei ba wan hiar ha kane ka jaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Wan hiar U Mynsiem Bakhuid ha phi. Hallelujah, wan shong bad phi. Hallelujah, un tuid halor jong phi. The Lord is going to pour out His Spirit and His power is upon you. Thank you, Jesus. Ngi ainguh ïa U Trai kane ka miet. We thank the Lord. Ka don ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid kane ka miet. We thank the Holy Spirit for touching tonight. Phi ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Blei. You are receiving the power from God. Phim pat ïoh pdiang kum kane mynshuwa. Unlike like you have received earlier. Hynrei mynta phi ïoh ïa kane ka jingktah. But tonight you receive that touch. U Mynsiem Bakhuid u wan halor jong phi. The Holy Spirit is upon you. Bad haba U Mynsiem Bakhuid u wan ha kita ki 120 ngut. When the Holy Spirit came upon the 120, ki la ïoh pdiang ïa ka bor. They received the power. Bad ki la ïalap ïa ka gospel. And they preached the gospel. Phin long ki nongïalap ïa ka gospel. You will be the preachers and the witness of the gospel. Lada kam pat dei ïa ka ktien ruh hynrei ïa ka jingim ka jong phi. Not just from the word, but from your life. Ki briew kin ïohi ïa phi ba la long jingthaw thymmai naduh mynta ka sngi. People will see that you are a new creation from tonight. Ngin rwai ïa ka jingrwai ruh Nga dei jong u Jisu. As we are singing this song, saying, "I belong to Jesus. I belong to Jesus." Rwai naduh ka dohnud. With all our heart. Nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong u. Phi dei ki jong U Trai, wat nym artatien ïa kata. Remember, you belong to Jesus. Nga dei jong u Jisu. Phi rah rah ki kti jong phi ong nga dei jong U Trai. We can raise our hands up and say, "We belong to Jesus." U Jisu. Oh, nga dei jong u Jisu. Hallelujah. Oh, nga dei jong u. Nga dei jong u Jisu. Nga dei jong u Jisu. I belong to Jesus. Nga dei jong u Jisu. I belong to Jesus. Oh, nga dei jong u. Da jingïap jong me ko Trai. Da jingïap jong me la pynim ïa nga. Jingsiewspah bad phylla. Da jingïeit jong me la ktah ïa nga. Mynta me pynkylla. Shisha nga dei jong. Oh, hallelujah, hallelujah. Nga dei jong, nga dei jong u Jisu. Oh, nga dei jong, nga dei jong u Jisu. Oh, mano ban pynïakhlad mynta na ka jingïeit jong U Kpa. Da ka snam U Khun la teh ïa nga. Junom ha la. Shisha nga dei jong, dei jong u Jisu. Nga dei jong, nga dei jong u Jisu. Nga dei jong. Oh, shanda rama konde rama. Ha kane ka por, phi la wan ruh sha kane ka jaka, phi kwah jingduwai na ka bynta ka jingpang ka jong phi. And tonight we'd also like to pray for you for the sick. Kam dei eh tang ka jingpynkhiah ha kaba kynja mynsiem, ngin duwai ruh na ka bynta ka met ka jong phi. And we're not only going to pray for the healing in the body, but especially for your spirit. Katno ngut na pdeng jong phi phi ong nga sngewpang, nga donkam jingduwai? How many among you say that I feel there is a pain in me and I want a prayer? Hallelujah. Wan noh shane ka jaka, shane shiliang. You can come here and stand here in front. On this one side, you can stand. Those who are sick, who need prayer for healing in your body. Jisu u don ha kane ka jaka ban ktah ïa phi. Jesus is here in this place to touch you and heal you. Ïa tai ba, ïa tai. Yes. Ïa tai, ïa tai. Ïa tai ba, ïa tai ba. Hallelujah. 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 Trai u pynkhiah ïa phi. The Lord is going to heal you. Nga sngew ïa ka presence jong U Blei. I feel the presence of the Lord. Hallelujah. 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 Trai pynkhiah ïa phi. The Lord is going to heal you. Trai pynkhiah ïa phi. He'll heal you. Trai pynkhiah ïa phi. Will heal you. Rai ki kti jong phi kane ka por. You can lift up your hands and receive that healing. Jisu. Jesus. Da ka jingjam snam ka jong me ha ka diengphna. By your stripes in the cross. Nga pdiang ïa ka jingpynkhiah jong me. We receive your healing. Ha ka met jong kine ki khun. Upon the bodies of your people. Pdiang mynta, pdiang, pdiang. Receive it right now. Ong nga pdiang ïa ka jingpynkhiah jong Jisu. Say, I receive the healing of Jesus. You can say who are standing there. Ong rung jingpynkhiah. Say, come, healing, enter into me. Ong rung jingpynkhiah. Enter. Rung ha ka met jong nga. Enter in my body. Jingpynkhiah u Jisu. Healing of Jesus. Rung ha nga. Enter into me. Rung ha nga. Come in me. Hallelujah. Ka bor jong U Trai ka rung ha phi. The power of Lord is entering you. Ka bor Mynsiem Bakhuid, ka bor ka jingpynshlur jong U Trai ka rung ha phi. The power of Holy Spirit, the anointing is inside of you. Hallelujah. Ka bor jingim snam jong U Trai ka pynjot ïa ka jingpang jong phi naduh mynta ka miet. The power of His stripes is healing you tonight. Nga da hukum ïa pha jingpang. We rebuke and command you sickness. You will leave right now. Wei ar lai. In one, two, three. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Mih noh baroh na ka met jong kine ki khun. You leave right now from the bodies of these children. Mih te mih noh. Leave it right now. Ha ka kyrteng U Jisu nga hukum. In the name of Jesus, we command. Long khiah. Be healed. Long khiah. Be healed. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Long khiah. Be healed. Long khiah. Be healed. Jingpynshlur jong U Trai ka pynjot ïa kine ki lyngkor jingpang baroh mynta. Anointing of the Lord is breaking every yoke of sickness right now. Hallelujah. Nga i ka bor ka jong U Trai ka rung ha phi. We see the power of the Lord entering into you. Hallelujah. Ki doktor kim, ki ong ym lah shuh ban pynkhiah ïa phi. The doctor says you cannot be cured. Phi la shu dih shi dih dawai beit. You are into medicines. Hynrei namar ba phi pdiang ha kane ka por. But because you are receiving right now, phi la ïoh khiah. You are healed. Da ka jingngeit. By faith. Da ka jingngeit. By faith. Phi la ïoh khiah. You are healed. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Pdiang. Receive. Amen. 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 Hallelujah. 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 Ngi ïoh ban duwai ruh na ka bynta jong ki. Hallelujah. Shakri jong U Trai. Hallelujah. So we have people of God, servants of God who are going to lay hands upon you and pray for you. So servants of God are going to pray upon you. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Phi la khiah. You are healed. Just give thanks to the Lord. Just give thanks to the Lord that you are healed. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Trai la pynkhiah ïa phi. God is healing you. Hallelujah. Trai pynkhiah ïa phi. He has healed you. Trai pynkhiah ïa phi, nga sngew ka bor jong U Blei ka tuid ïa ka met jong phi. And we feel the power of the Lord is upon your body right now. You are healed right now. Da ka jingpang. You came in sickness and pain, but now you will leave like healthy people. You who are here listening to us from home, you are sick. Phi la koit. You are healed. Ka kjat jong phi kaba pang em mynta ka la khiah. The feet that you are in pain is healed. Don u syngkai jong phi uba pang. There, the pain in your waist, in your back, you have been lying there on your bed. You need to come down from your bed in the name of Jesus. Come out right now in faith. You will walk. You are healed. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jingpynkhiah ka jong U Trai ka tuid ïa ka met jong phi. The healing of the Lord is flowing in your body. Jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don na pdeng jong phi ba pang ryndang mynne. There is among you who have a pain in your neck. Phim lah ban phai u ryndang jong phi. That you're not able to turn your neck. Don em kumta ha kane ka jaka. ka. Anyone who is here, Don, rah kti ba don. Please raise your hand. Phi pang ryndang mynne, phim lah pynkhih ryndang. You had a pain in your neck, you could not turn your head. Hynrei mynta phi ïoh khia. But now you are healed. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ai ki shapti sha U Trai kane ka janmiet. We give God a loud clap tonight. Nga i don ba pang, phi la ïoh khia. I see that you were in pain, but you are healed. Don na pdeng jong phi, phi pang tyrpeng, phim lah rah mynne ka kti ka jong phi. You had a pain in your shoulder, you could not lift up your arm. Anyone? Phim lah rah kti, ka pang ka tyrpeng ka jong phi. You were not able to raise your arm. Hynrei mynta phi la khia, rah, rah ka kti ka jong phi. But now you are healed. Hallelujah. You can raise your hand. You are healed. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngin ai ki shapti sha U Trai. We give God a clap. Trai pynkhiah ïa phi. God has healed you. Shngaiñ jong phi pynkhiah ïa phi. By your faith you are healed. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Oh, shisha U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpyllait, shatei mynne. Don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Oh, don jingpyllait ha kyrteng U Jisu. Don jingpyllait ha kyrteng jong U Trai. Hallelujah. Ainguh ïa U Trai na ka janmiet mynta. We thank the Lord for this night. Ka kamram ka jong ngi ka dei tang ban shu mane ïa U Trai. On our behalf, we only worship the Lord. Ban shu mane beit ïa U Trai. It's only for us to worship Him. Ban shu kohnguh beit ïa U Trai. Only to obey the Lord. Tang ban shu pynrit beit ha khmat jong U. Only to humble ourselves before Him. Tang ban shu ïeit beit ïa U. Only to love Him. Namar ba ma U la ïeit shuwa ïa ngi. Because He first loved us. Hallelujah. Hallelujah. Ha kane ka por nga khot noh ïa i nongpynïaid jong kine ki jingshakri. I would like to call the chairman. Shuwa kata to ngin ïa duwai, ngin ïa ainguh ïa U Blei. And before that, we will pray and thank God. Ïa ka jingpynkhiah jong U Trai ïa ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. For His healing both for our body and our spirit. We'll pray together and thank Him. Trai, ngi ainguh ïa me. Heavenly Father, we come before you to thank you Ba me don ha kane ka jaka. that you are in this place. Ïa kaba me ktah, me pynkynduh. That you touch and you encounter and meet. Ïa kaba me pynkhiah ïa ngi. That you have healed us. Ïa kaba me la pynthymmai ïa ngi. That you have renewed us. Ïa kaba me la pyllait mraw ïa ngi. That you have saved us from slavery. Bun ha kane ka miet. And many tonight Ki la ïoh ïa me Trai Jisu. have received you, Lord Jesus. Kin long kita ki nongbud kiba shisha jong me. They will be your true followers. Ki synran kiba bah diengphna man la ka sngi. Your disciples who carry the cross daily. Kiban shakri ïa me Trai. Who will serve you, Lord, Haduh kaba kut. to the end. Ngi ainguh ïa me ko Pa naduh ba sdang. We thank you, Lord, right from the beginning Haduh kane ka khyllipmat mynta. up to this time. Me la pynshait bor la jong ki briew ki jong me. You have strengthened your people. Ba kin ïa ïeng haduh kaba kut. And they will remain faithful to the end. In the name of Jesus. Amen. Ngin ai kti bajam sha U Trai ha kane ka por. We give Lord a loud clap. Ha kane ka por sha ka healing, oh, sha ki praise and worship team. Hadien tang sa aiti ha i nongïalam. Ïaroh ïa U Trai. Ki jingthaw bathymmai, ïaroh ïa U Trai. Kiba ïoh khiah, ïaroh ïa U Trai. Kiba ïoh mad jingkyrkhu, ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa mih na ka jaka da ka jingïaroh jong ngi ïa U Trai. Ngin ïa mih kum ki jingthaw bathymmai. Bad to ngin leh kmen ha ka por mynta sa shisien ha kata ka jingdon kat jong U Trai. Ngin ïa ainguh lang ïa U Trai da ka sur jingrwai jong ngi. Bad ngin ïa rwai jam sha U Trai. Haleluya. Come on. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop baroh nga peit sha me. Yo, yo. Haba jingkit ka jingkit ka kata me. Come on. Hallelujah. Ngin ong. Mynsiem ka sting haba jinglur ba nga bun. Ngan ym kynran, ym phai dien shuh. Lynti ba khim kaba nga shem, nga ïehnoh ïa jinglong barim. Ka kti ha jinglur ba nga bun. Ngan ym kynran. Ong lang baroh, lynti ba khim, ïa lynti ba khim kaba nga shem, nga ïehnoh ïa jinglong barim. Ka kti ha jinglur ba nga bun. Mynta ka sngi sa shisien ngi shim ïa lynti ba khim U Trai. Lynti ba khim kaba nga shem, nga ïehnoh ïa jinglong barim. Ka kti ha jinglur ba nga bun. Ngan ym kynran, ym phai dien shuh, namar balei? Nga la kut jingmut. Nga la nai ban bun ïa u, ngan ym phai. Baroh pynbna ïa kata. Pynbna da ka jingïaid. Nga la nai ban bun ïa u. Ngan ym phai ïa u. Phi ba long kumta, pynbna, pynbna, baroh ïa kata. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ai nguh ka sdang mynta ka sngi ka jingkmen jong U Trai, amen. Kumba ngi kmen katne katne, mynta sa shisien, dang sah sa lai sngi, saw sngi ka jingkmen jong U Trai ha kane ka madan. Ngin sa kmen biang kumne lashai ka sngi ha kane kajuh ka jaka, janmiet biang san shiteng. Amen. Phin ïa wan baroh? Okay. Te mynstep pat ka don ka seminar hangta ha jaka. Te kumta ngi wer baroh pyllait baroh khnang mynta. Mo, ngim kwah ba ngin ong ba pastor ngi bynnud. Ka dang ïoh lah mynta wan. Amen. Ka dang wan, ïa join ma ngi. Ngin ïa wan ka por mynta. Aiti pastor, aiti pastor. Pastor Monglong. Ïaroh ïa U Trai. Nga tip ka long kaba bynnud ïa ka ban wai noh ïa ka jingïaseng. Dei em? Hynrei lashai ka sngi ngi don biang baroh shi sngi. Amen. Ngi sa don 10 baje seminar, bad janmiet ngi don ïa ka jingïaseng ïalap. Wan biang, ïa wer lang ïa kiwei, kano phi ïoh mad jingkyrkhu. Nga ngeit ma phi ruh kiba peit ha kane ka por phi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Sa join biang lashai ka sngi, hynrei da long kaba lah wan lang hangne hapoh kane ka parking lot jong ka SRGT keiñ hangne hapoh Polo keiñ ba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Lang ba phi wan lang ngin da kmen haba ngin ïohi ïa phi, ngi khot sngewbha ïa phi lashai bad kine ki sngi kiba dang wan keiñ, wan ban ïasnoh bad ngi ha ka jingshakri. Kynmaw ruh ïa kiwei ba don hangne ka jaka, phi lah ban ïoh ïa ka kot nangtei, hangtei hadien hapoh ka stall. Bad kumjuh ruh ka don ïa ka form jong ka Bible School Khasi keiñ. Phi lah ban shim na kato ka jaka lada phi don ïa ka jingthmu ban join hapoh ka Khasi Bible School keiñ. To ngin ïa leit lang ha kane ka por ïa ka ban ainguh ïa U Trai, ban ngin pynwai syndon noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka miet keiñ. Trai beit ngi wan ha kane ka por ïa ka ban ainguh ïa me. Namar ka jingbha bad ka jingsngewsih. Namar ki kam ba phylla ka jong me ha kane ka miet ba me la leh, Trai. Kane ka miet kaba sdang ïa kane ka jingïalap keiñ, Trai beit. Ngi ainguh namar kata keiñ, Trai beit. Bad Trai me la kyrkhu ïa ngi ba don ha kane ka jaka bad baroh kita kiba peit ruh ha kane ka por. Bad ngan da duwai, Trai beit. Kin mih na kane ka jaka da ka jingkyrkhu ka jong me, bad kumjuh ruh kine kiba peit kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka jingpyllait keiñ ka jong me na kano kano ka jingeh, na ka jingïaleh. Bad Trai haba ki leit phai kin ïoh ruh ïa ka kali, A Trai, kiba donkam ïa ka kali, A Trai beit. Kiba leit ïaid da ka kjat kin poi da kaba suk ha ka ïing. Bad ha kane ka miet haba ki thiah, ka jingthiah jong ki kan long kaba aram. Bad lashai ka sngi ki lah ban wan biang ïa ka ban shakri ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai lut sha me namar kane ka jingïaseng, A Trai beit, namar dei hok tang ma me ban ïoh ïa kata keiñ. Bad haba wai noh jong kane ka jingshakri ïa kane ka miet, ai ba ka jingïeit ba jong U Blei Kpa, Ka jingaiei ka jong U Khun uba U Jisu Khrist, lem kumjuh ruh ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai wei Blei kin don ryngkat bad ngi kiba don ha kane ka jaka, lem kumjuh ruh kita baroh ba dem ban ïaroh ban pynkhraw ka kyrteng Jisu, mynta bad ha la karta ruh. Amen bad amen. Lai sien ngin pyrta jam, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar. Ngin ïa kti kaba jam. Ngin ïa khublei iwei iwei keiñ ba ngin ïa mih na kane ka jaka keiñ. Leit suk, thiah suk, poi suk, sa wan suk biang lashai. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Phi dei jong U Jisu. Nga dei jong U Jisu. Hooid, nga dei jong U. Jisu dei jong nga. U Jisu dei u jong nga. U Jisu dei u jong nga. U Jisu dei u jong nga. Hooid, u dei jong nga. Da jingïap jong me la pynim ïa nga jingsiewspah ba phylla. Da jingïeit jong me la ktah ïa nga, mynta me pynkylla. Shisha nga dei jong U Jisu. Ngin ïa rah da ki kti ki jong ngi, ong shisha Trai nga dei.